Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha napdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, U Kmie jong U Blei, to duwai na bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha napdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, U Kmie jong U Blei, to duwai na bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha napdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, U Kmie jong U Blei, to duwai na bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha napdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, U Kmie jong U Blei, to duwai na bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha napdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, U Kmie jong U Blei, to duwai na bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Kmie bakhuid, shon shap ha nga ki diengmong U Khun jong pha, ha ka dohnud jong nga pynthymmai ïa nga. Ha ka jingmaya kaba hynñiew to ngin ïa pyrkhat shaphang ïa ka met ïap jong U Jisu la tep ha ka jingtep bathymmai. Ha kane ka jingmaya to ngin aiti na ka bynta ka jingthmu babha jong ngi iwei pa iwei ha ka Maria Theisotti. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long bakhuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha napdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, U Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha napdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, U Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha napdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, U Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha napdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, U Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha napdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, U Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha napdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, U Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha napdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, U Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Kmie bakhuid, shon shap ha nga ki diengmong U Khun jong pha, ha ka dohnud jong nga pynthymmai ïa nga. Khublei ko Syiem, ko Kmie ka jingisynei, ka jingim, ka jingthiang, ka jingkyrmen jong ngi. Khublei shaphang ïa pyrta ïa ki khun jong ka ïing, ïa kiba la ryngkang ba shaphang ïa kiba la sngewsih, bad da kaba ïeng ha ka kti bynta u mat. To pynphai da ki bynta kane ka sait jong ngi, la ïa khmat isynei jong pha sha ngi. Bad hadien kane ka jingpynryngkang pat, to pyni ïa ngi Jisu u soh ba la kyrkhu na kpoh jong pha. Ko Maria Theisotti ba sbun jong U Blei ba thiang. Ka Litani jong ka Kmie Basngewsynei. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Khrist to sngap ïa ngi. Ko Khrist to sngap ïa ngi. Ko Blei Kpa na bneng. To isynei ïa ngi. Ko Blei Khun Nongpynim ka pyrthei. To isynei ïa ngi. Ko Blei Mynsiem Bakhuid. To isynei ïa ngi. Ko Trinity Bakhuid uwei U Blei. To isynei ïa ngi. Ka jubab ka long, to duwai na ka bynta jong ngi. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie Bakhuid ba la pun khlem pop tynrai. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie Bakhuid jong U Blei. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie U Khrist. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie U Nongpynim. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie Basngewsih. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie Baisynei. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie Bashitom. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie Basngew Marwei. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie Bashah Kyntait. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie ba la dung da u sum ka jingsngewsih. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Syiem ki Martyr. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie ki Bashem Jynjar. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Jingtngen ki Basngewsih. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Nongïarap ïa ki Baduk. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Nongïada ïa ki ba la shah ïehnoh beiñ. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Nongkynpham ïa ki riewkynthei bad ki khunswet. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Jingkoit ki Bapang. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Jingkyrmen ki Bashitom. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Jaka Rieh ki Bapait Lieng. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Jaka Rieh ki Nongpop. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Jingkyrmen ki Baduh Jingkyrmen. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie ka Jingisynei. To duwai na ka bynta jong ngi. Ka jubab ka long, pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ka jingduk jong pha ha shyngod ha Bethlehem. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ka jingsngewsih jong pha haba ïathuhlypa u Simeon. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ka jingphet rieh basngewsih jong pha sha Egypt. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ka jingkhuslai jong pha haba pha wad ïa u khun ba la jah ha temple. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ka jingkhuslai jong pha haba pha ïohi ïa u khun ba shah ban beiñ. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ka jingtieng bad ka jingkhuslai haba u khun jong pha u shah kem. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ka jingshitom jong pha ba la pynlong da ka jingshet kylla u Judas bad ka jinglen u Petros. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ka jingïakynduh basngewsih bad u Jisu ha ka lynti diengphna. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ka jinglahnot bad ka dohnud jong pha ka shitom haba shah sahnarphna u Jisu. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ka jingpisa bad ka jingïap u Jisu. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ka waitlam ka jingsngewsih kaba sam lyngba ka dohnud jong pha haba ki la dung ïa u Jisu da u sum. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ka jinglynñiar ïa ka met ïap u khun jong pha uba thiah ha shah dem jong pha. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ka jingsngewsih bakhraw ha ka jingtep u Jisu. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ki ummat kiba tuid na ka bynta u khun ba ïeit eh jong pha. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ka jingpyndem jong pha ha ka mon jong U Blei ha ka jingsngewsih baroh, ko Syiem ka jingsuk. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Ka jubab ka long, ngi shaniah ha pha. Ngi shaniah ha pha. Ha ki jingtynjuh jong ngi baroh. Ngi shaniah ha pha. Ha ki jingpang jingshitom jong ngi baroh. Ngi shaniah ha pha. Ha ka jingsngewsih bad jinglahnot jong ngi. Ngi shaniah ha pha. Ha ka jingdonkam bad jingkyrduh jong ngi. Ngi shaniah ha pha. Ha ka jingtieng bad jingma. Ngi shaniah ha pha. Ha tmier ka jingïap. Ngi shaniah ha pha. Ha ka sngi shah bishar. Ngi shaniah ha pha. Ko Khun langbrot U Blei ba kit noh ïa ki pop ka pyrthei. To map ïa ngi ko Trai. Ko Khun langbrot U Blei ba kit noh ïa ki pop ka pyrthei. To sngap isynei ïa ngi ko Trai. Ko Khun langbrot U Blei ba kit noh ïa ki pop ka pyrthei. To isynei ïa ngi. To ngin ïa duwai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai Jisu Khrist, ba ka Maria Theisotti bakhuid, ka kmie jong me kaba shah dung da ka waitlam ka jingsngewsih ha ka jingshah shitom jong me, kan kyrpad ba men isynei ïa ngi mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Sngewbha ïeng. Ngi ïaroh ïa me ko Jisu. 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 Ngi mane ïa me ko Jisu. Ngi mane ïa me ko Jisu. Ngi burom ïa me ko Jisu. Ngi burom ïa me ko Jisu. Ngi aiti ïa me ko Jisu. Ngi aiti ïa me ko Jisu. Ngi ïaroh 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 ïa me ko Jisu. Ïaroh, ïaroh, ïaroh ïa U Trai. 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 Burom, burom, burom ïa U Trai. Burom, burom, burom ïa U Trai. Mane, mane, mane ïa U Trai. Mane, mane, mane ïa U Trai. Hale, hale, haleluya. Hale, hale, haleluya. Haleluya, hosana. Haleluya, hosana. Ïaroh, ïaroh, ïaroh ïa U Trai. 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 Burom, burom, burom ïa U Trai. Burom, burom, burom ïa U Trai. Aiti, aiti, aiti ïa U Trai. Aiti, aiti, aiti ïa U Trai. Shaniah, shaniah, shaniah ïa U Trai. Shaniah, shaniah, shaniah ïa U Trai. Kyrmen, kyrmen, kyrmen ïa U Trai. Kyrmen, kyrmen, kyrmen ïa U Trai. Ïaroh, ïaroh, ïaroh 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 ïa U Trai. Hale, hale, haleluya. Hale, hale, haleluya. Haleluya, hosana. Haleluya, hosana. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ngi ïaroh ïa me Abba ko Pa, alleluia. Ngi ïaroh ïa me Abba ko Pa, alleluia. Ngi ïaroh ïa me Abba ko Pa, ngi ïaroh ïa me Abba ko Pa, ngi ïaroh ïa me Abba ko Pa, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ngi ïaroh ïa me Trai Jisu, alleluia. Ngi ïaroh ïa me Trai Jisu, alleluia. Ngi ïaroh ïa me Trai Jisu, ngi ïaroh ïa me Trai Jisu, ngi ïaroh ïa me Trai Jisu, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ngi ïaroh ïa me Mynsiem Bakhuid, alleluia. Ngi ïaroh ïa me Mynsiem Bakhuid, alleluia. Ngi ïaroh ïa me Mynsiem Bakhuid, ngi ïaroh ïa me Mynsiem Bakhuid, ngi ïaroh ïa me Mynsiem Bakhuid, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ngi ïaroh ïa me Trinity, alleluia. Ngi ïaroh ïa me Trinity, alleluia. Ngi ïaroh ïa me Trinity, ngi ïaroh ïa me Trinity. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Ka Salm 68 kaba 4 ka ong: To rwai ha U Blei, to rwai ïaroh ïa ka kyrteng jong u. To pynkhreh lynti ha uta uba shong halor ki lyoh. Ka kyrteng jong u ka long U Trai. To shad kmen ha khmat jong u. To rwai ha U Blei, to rwai ïaroh ïa ka kyrteng jong u. To pynkhreh lynti ha uta uba shong halor ki lyoh. Ka kyrteng jong u ka long U Trai. To shad kmen ha khmat jong u. Ko hynmen ko para, ha kane ka sngi ngi wan ha kane ka jaka kaba khuid kaba kyntang jong U Blei. Ngi wan ym tang ba ngi pan ïa ka jingkoit jingkhiah ha ka met bad ha ka mynsiem jong ngi, hynrei ngi wan ruh ban mane bad pyndon burom ïa U Trai uba long U Blei jong ngi. Ko hynmen ko para, ka long kaba shong hok bad kaba dei ïa ngi iwei pa iwei ba ngin ïaroh pyndon burom ïa U Trai U Blei jong ngi ha kane ka sngi kaba kyrpang bad ka sngi kaba kmen, ha kaba U Trai jong ngi U Jisu Khrist uba don ryngkat bad ngi. U don ryngkat bad ngi ha ka jaka kaba ngi ïeng mynta bad ha ka jaka kaba ngi shong. Ka Salm 150, ka dkhot kaba 6 ka ong: To ki jingthaw ba im baroh kin ïaroh pyndon burom ïa U Trai. Ko hynmen ko para, ha kane ka por to ngin ïaroh pyndon burom ïa U Trai na ka bynta baroh ki kiei kiei baroh kiba bha kiba U Trai u la leh ha ka jingim ka jong ngi. To ngin pynleit jingmut tang ha U Trai ha kane ka por. Ym ha ki paramarjan kiba ïeng hajan jong phi, hynrei to ngin pynleit jingmut tang ha U Trai mynta. Ko hynmen ko para, sa shisien da ka dohnud kaba sngewrit bad da ka dohnud kaba kmen, to ngin ïaroh pyndon burom ïa U Trai jong ngi U Jisu Khrist ha kane ka khyllipmat, da kaba ngi ïarwai ïaroh pyndon burom ïa u bad to ngin shad kmen ha u. To phai thap kti lang baroh. To ngin bai ngin ïaroh ïa U Trai, dei U Trai U Syiem jong ngi. To ngin bai ngin ïaroh ïa U Trai, dei U Trai U Syiem jong ngi. Thap kti baroh, shad kmen baroh, dei U Trai U Syiem jong ngi. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. To ngin bai ngin ïaroh ïa U Trai, dei U Trai uba don bor. To ngin bai ngin ïaroh ïa U Trai, dei U Trai uba don bor. Thap kti baroh, shad kmen baroh, dei U Trai uba don bor. Alleluia, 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 alleluia. Ngi ïaroh ïa me Jisu. Ngi burom, ngi burom ïa me Jisu. Ngi burom ïa me Jisu. Ngi burom ïa me. Ngi burom ïa me. Ngi burom ïa me Jisu. Ngi mane, ngi mane ïa me Jisu. Ngi mane ïa me Jisu. Ngi mane ïa me. Ngi mane ïa me. Ngi mane ïa me Jisu. Ngi aiti, ngi aiti ha me Jisu. Ngi aiti ha me Jisu. Ngi aiti ha me. Ngi aiti ha me. Ngi aiti ha me Jisu. Ngi ïaroh ïa me Jisu. Haleluia. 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 Jisu. Ngi ïaroh ïa me. Haleluia. Ngi la dep ban ïaroh bad ban burom ïa U Trai jong ngi. Ko hynmen ko para, kane ka khyllipmat to ngin pan ïa ka jingpynkhuid pura jong U Jisu halor jong ngi iwei pa iwei. Ko Trai Jisu, ngi pan ïa ka jingkhuid jong me mynta. Ngi tip ba me long u bakhuid, me long u bakhuid na ki bakhuid baroh. Ai ba ma ngi ruh ko Trai, ngi long ki bakhuid kumba me long u bakhuid. Ko Trai Jisu, pynkhuid ïa ngi da ka snam bakordor jong me. Pynkhuid ïa ngi da ka snam kaba me la plie halor u lum Kalbari. Ai ba da ka jingpynkhuid jong me ngin kham lieh ban ïa ka ïoh. Da ka jingpynkhuid jong me ngin long kiba bit ko Trai ban ïaroh ban don burom ïa ka kyrteng jong me ha kane ka ïing khuid ïing kyntang jong me. Ngi long kiba tlot ko Trai ngi long kiba duna ha rukom. Hynrei ngi kyrpad ïa me ba men ym thew ïa kita ki jingduna jong ngi baroh, hynrei ba men pynkhuid ïa ngi da ka snam bakordor jong me. Ko Jisu ba ïeit, pynkhuid pura ïa ngi na ki pop ki sang jong ngi baroh. Pynkhuid ïa ngi ha kane ka khyllipmat. Ai ba ngin long ki jingthaw ba thymmai lyngba ka jingpynkhuid jong me. To thaw thymmai ïa ka dohnud jong ngi ko Trai. To thaw thymmai ïa ki jingmut jingpyrkhat jong ngi. To thaw thymmai ïa ka mynsiem jong ngi. Ai ba da ka jingpynkhuid jong me ka dohnud jong ngi kan long kaba ïaineh ha me, kan long kaba shaniah ha me. Ko hynmen ko para, ha kane ka khyllipmat to ngin kyrpad ïa U Trai ban pynkhuid ïa ngi. Pynkhuid dohnud jong nga, Trai Kynrad. Pynthymmai ïa mynsiem hapoh jong nga. Pynkhuid dohnud jong nga, Trai Kynrad. Pynthymmai ïa mynsiem hapoh jong nga. Wat beh noh ïa nga na khmat jong me ko Trai. Wat weng noh ïa u Mynsiem Bakhuid na nga. To ai biang ha nga jingkmen jong ka jingpynim. Pynthymmai ïa mynsiem hapoh jong nga. Pynkhuid dohnud jong nga, Trai Kynrad. Pynthymmai ïa mynsiem hapoh jong nga. Pynkhuid dohnud jong nga, Trai Kynrad. Pynthymmai ïa mynsiem hapoh jong nga. Haleluya. Ko Mynsiem Bakhuid jong U Blei, ngi donkam ïa me ha kane ka por. Ngi thrang ïa ka bor jong me ba men pyndap ïa ngi da ka bor jong me. Ko Hynmen ko Para, to ngin pan bor na U Mynsiem Bakhuid ha kane ka por. Ai ba kane ka bor jong U Mynsiem Bakhuid kaba la wan hiar halor ka mariatheisti bad ki apostol ha ka sngi Pentekost, une u juh U Mynsiem Bakhuid un wan hiar halor jong ngi mynta. Un wan ban ai bor ïa ngi, un wan ban pynshai ïa ngi ba ngin lah ban sngewthuh ïa ka ktien jong u kaba ngin sa ïohsngew. To ngin kyrpad ïa U Mynsiem Bakhuid ha kane ka por da kaba ngi biar ïa baroh artylli ki kti jong ngi. Da ka mynsiem kaba sngewrit, to ngin kyrpad ïa U Mynsiem Bakhuid ban wan hiar halor jong ngi iwei pa iwei. Them sei U Mynsiem, them sei U Mynsiem, them sei U Mynsiem. Phra ka kti sha jrong jong phi. Phra ka kti sha jrong jong phi. Thrang ïa U Mynsiem Bakhuid. Ïa ka jingdumut kaba phi la wan shane. Ai ka long kaba seisoh. Don ki khynnah kiba pynrei ïa ki ïa. Don ki nongrep kiba kwah ban rep mynta u sngi ha kaban seisoh. Don kiba pang kiba shitom. Don kiba sngewsih. Don bun kiba sngewkhia mynsiem. Ai ka bor U Mynsiem Bakhuid. Wan hiar halor jong phi. Katba ngi don hangne ha kane ka jaka kaba khuid kaba kyntang. Ai ka bor U Trai un wan hiar halor jong phi. Halor baroh ka jingangnud jong phi. Halor ka jingpang. Halor ka jingshitom jong phi. Halor ka jingdonong jong phi. Halor ka jingduna jong phi. Halor baroh ka jingsngewsih jong phi. Halor baroh ka jingangnud jong phi. Ka bor U Trai. Ka bor U Trai, ka bor jong U Mynsiem Bakhuid, ko Mynsiem jong U Blei, ko Mynsiem Bakhuid, ko Mynsiem Bakhuid, ko Mynsiem Bakhuid, wan hiar, ko Mynsiem Bakhuid, wan hiar, ko Mynsiem Bakhuid, wan hiar, ko Mynsiem Bakhuid, wan pynkhlaiñ ïa ngi, ko Mynsiem Bakhuid, pynbieit suda ïa ngi iwei pa iwei mynta. Ko Mynsiem Bakhuid. Nga ka song 3114. To pyllait ïa nga na ka jingriam ba la pynap ïa nga. Namar me long ka jaka ri jong nga. Ha ka ri jong me nga aiti ïa la ka mynsiem. Me la siewspah ïa nga ko Trai, ko Blei ka jingshisha. Ha ka kti jong me nga aiti ïa la ka mynsiem. Me la siewspah ïa nga ko Trai, ko Blei ka jingshisha. Me ïohi ïa kito kiba ngi burom ïa ki blei lamler. Nga te nga shaniah ha U Trai. Ngan shad kmen bad ngan sngewbha ha ka jingïeit ba skhem jong me. Namar me la ïohi ïa ka jingjynjar jong nga. Bad me la ïathuh ïa ka jingshipa jong nga. Ko Trai Jisu, ha ka kyrteng jong me, ha ka bor ka ïa jong ka jingkyntang lyngdoh bad ka jingpynplen, nga aiti kane ka tur jong me. Nga pynplen ïa baroh ka jingeh jong ngi, ïa baroh ka jingshitom jong ngi, ïa baroh ka jingduna, bor ka jingsngewsih, kaba ïa ka kali jong ki. Kyrkhu ïa ka jingbam jong ki mynta ha kane ka jaka. Na u bamai, na u ksuid. Phet sha u ksuid, phet sha u ksuid. Sha ki jong ka diengphna bakhuid jong u Jisu Khrist. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. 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 Ïaroh ïa U Trai. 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 Ko hynmen ko para, to ngin sngewnguh ïa U Trai uba la ai lad ïa ngi ban wan sha kane ka jaka ban ïashim bynta ïa kane ka Bible Convention mynta ka sngi. To ngin nang ïaroh bad pyndon burom ïa U Trai U Blei ba la ai lad ïa ngi iwei pa iwei ban wan ban mane ïa u. Ngin thap kti jam kum ka dak ka jong ka jingai burom ïa U Blei. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. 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 Ko hynmen ko para, ngin nang sngewnguh shuh shuh ïa U Trai katba nang sngap ïa ka ktien U Trai, plie ïa ka dohnud ka mynsiem, kyrpad ïa U Mynsiem Bakhuid ban pyntynda ïa phi, ban pynsngewthuh, pynsngewthuh ïa phi da ka bor jong u, ba un nang kyrkhu kyrdoh ïa phi baroh. Katba phi dang sngap ïa ka ktien U Trai, bad katba phi dang puson ïa ka ktien U Trai, U Trai un ktah ïa ka dohnud ïa ka mynsiem. Haba phi pdiang pura ïa ka ktien U Trai da ka jingïeit, ka bor U Trai kan treikam ha ka met ka phad jong phi. Bad ka jingsngap bad ka jingpuson ïa ka ktien U Trai ka long ka jingkoit jingkhiah ïa phi. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. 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 Sa shisien to ngin khot kyrpad ïa ka Maria Theisotti ba kan long ka nongïasaid na ka bynta jong ngi katba ngi sngap ïa ka ktien, namar ka dei ma ka ka la pdiang nyngkong ïa ka ktien U Trai ha ka jingim jong ka, bad ka ktien ka long kaba seisoh. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohpop jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, ba la kyrkhu ïa u sohpo jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohpo jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. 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 Sngewbha ban shong. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist, ngi sngewkmen ba baroh ma phi phi la don hangne. Bad katba ka don kawei ka jingkyrpad, lehse don na pdeng jong phi phi la wan thoh ïa ka jingthmu jong phi. Mynta katba nga dang ïakren, katba nga dang ai jinghikai ïa phi, wat nym wan tur. Ynda la dep kane ka jinghikai, phi lah ban wan buh ïa ka jingthmu jong phi hangne ha khmat ka shap. Mynta pat shongkop sngap ïa ka ktien U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ko hynmen ko para, ngi don ha ka aïom kaba khuid, nga shait ïalap ba kane ka long ka aïom kaba khuid tam na ka bynta jong ngi. Namar kane ka long ka aïom kaba pynkhuid ïa ngi. Ka aïom Lent ka pynkhuid ïa ngi. Balei? Namar ngi puson jylliew ïa ka jingshah shitom jong U Jisu Khrist, bad ngi pdiang ruh artat ïa ka jingshah shitom jong U Jisu Khrist halor jong ngi. Kumno U Blei u la pynkhuid ïa ngi? Dei lyngba ka jingshah shitom, lyngba ka jingshah ïap jong u, u la pynkhuid ïa ngi na ka pop. Te uno uno u briew, kano kano ka briew ba kloi ban puson bad duwai ha kane ka aïom, kaei ka jingmyntoi ïa ki, kin ïoh pdiang ïa ka jingkhuid ha ka jingim jong ki. Kin ïoh pdiang ïa ka jingkhuid ha ka met ka phad jong ki. Te na kata ka daw ko hynmen ko para, nga la ong kane ka long ka aïom kaba khuid. Kane ka long ka aïom kaba khuid. Bad ha kane ka aïom ngi dei ban pynsum. Ngi dei ban pynsum ïa lade ha kane ka aïom. Pynsum kumno? Da ka snam ba kordor jong U Khrist. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. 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 Kane ka long ka aïom jong ka jingngeit. Aïom jong ka jingngeit. Haba u Abraham u la ngeit ha U Blei, u la kloi ban ïehnoh ïa la ka ri, ïa ki ba ïeit ba thoiñ jong u, ïa ka spah ka pol jong u, bad u la kloi ban bud ïa ka sur kaba u la ïohsngew. Bad haba u la bud ïa U Trai da kaba pyntylli ïa lade, U Trai u la pynkhraw ïa u, bad u la pynlong ïa u u kpa jong ki jaitbynriew. Te na kata ka daw, kane ka long ka aïom jong ka jingngeit. Haba da ka jingngeit, haba phi kloi ban shah jingngeit, kaei kaban sa jia? Phin sa ïoh jingkhuid. Ha ka jingngeit, haba phi kyndiah na ka bam doh, phin ïoh jingkhuid. Ha ka jingngeit, haba phi ïaid ïa ka lynti diengphna, phin sa ïoh jingkhuid. Ha ka jingngeit, phi puson bad pule ïa ka ktien U Trai, phin sa ïoh jingkhuid. Ha ka jingngeit, phi trei shitom ban leit mass man ka sngi, phin sa ïoh jingkhuid. Kane ka long ka aïom jong ka jingngeit. Ka aïom ban pynrynti, ban pynjanai ïa ka jingngeit ka jong ngi. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Haleluya. Ko hynmen ko para, kane ka long ka aïom kaba khuid, kane ka long ka aïom jong ka jingngeit, ban pynjanai ïa ka jingngeit. Bun ki briew ha kane ka juk kaba mynta ki ong, hooid, ngi la rung ha ka aïom Lent. Lehse phi leit sha ka sngi Balang Bardepei ban ïoh dpei. Phin shong ha u dpei baroh shi sngi ha ka sngi Balang Bardepei. Nangta phi pynher ïa u dpei, phin ap ïa ka sngi Paska. Bad phi ong ka Paska ka long ka por ban bam ban die. Bad phi die, phi bam. Lehse phi pynïap ïa ki sniang. Lehse phi pynïap ïa ki siar. Bad phi ong, kane ka dei ka sngi burom Paska. Hynrei une u juh u briew u leh kumne ha ka sngi burom Paska, um ju peit ïa ki ïing ka sem. Um ju burom ïa ki kmie ki kpa. Kam ju don jingïadei bad ka jingïeit bad u lok bad ka lok. Kam ju burom markylliang ha ki ïing ka sem. Naduh sngi Balang Bardepei haduh sngi burom Paska, kim ju leit Mass, kim ju leit lynti diengphna. Hynrei haba poi ïa ka sngi burom Paska, ki long kiba nyngkong ban mareh sha ka dukan hotdog. Namar ki ong ka dei ka Paska. Kum kine ki briew ym don hok ban rakhe Paska. Sngewthuh ne em? Kiba leh beiñ ïa ki khun, kiba leh beiñ ïa ka tnga, kiba leh beiñ ïa u lok, kiba leh beiñ ïa ki kmie ki kpa, baroh kane ka aïom. Kim ju kitkylli ïa la ki kamram jong ha ka balang. Kim ju tista ïa ka jingduwai bad ka Mass bakhuid. Hynrei kum kine ki briew ki long kiba nyngkong ban leit thied doh, ban ong kumno, namar kane ka dei ka Paska. Ka hok aïu ka don kum kine ki briew? Kaba mut, ko hynmen ko para, ka aïom Lent kam dei ka por ban leh tamasha ha ka jingim jong ngi. Ngi shait leh kumne barabor. Ki leh kumne ha ka Paska, hynrei puson ïa lade kumno ngi la im ha ka por Lent. Bad ban shah jingit, ngi ong ani nga pang pop palat, nga pang gastric. Ban kyndiah na ka bam, ban bam doh, ngi ong ani khlem doh ngam lah ban mutdur ban bam ja. Ban shah jingit khyndiat, ban shah shitom khyndiat, ban kyndiah na ka jingbam doh, ngi shem jingeh palat, dei ne ym dei? Ne kumno? Bad ha man la ki jingkhawai ngi mareh beit. Man la ki jingkhawai ngi mareh. Ngim tieng, ngim don jingkhuslai ei ei ban rakhe ïa ka jingkhawai ha ka por Lent. Haba ïap briew ruh ngi ot doh kumba ju long. Hynrei ngim ju ong, hooid kane ka dei ka por Lent, ngin bam tang ka jur, te ki briew kin sngewthuh. Em, ngi ong, kumno kein ka mynsiem jong uba la khlad un sngew lada ngim bam doh? Don bun ki jinglong arsap ha ka jingriewblei jong ngi. Ka dei ne ym dei? Ka dei ne ym dei? Bun sien ngi lah ban ong, ngi kiba ngeit ngi long arsap. Kum ki Pharisi, u Jisu balei u la khot ïa ki Pharisi, phi ki riewsap? Jisu la ong, kordit ïa phi ko Pharisi, phi long ki riewsap. Phi pynkit ïa ka jingkit halor ki baduk batoi. Hynrei ïa lade pat phim ju pynkit wat ïa u sympriah kti marwei ruh ban ïarap. Kin dup ïa nga ruh arsap. Ma ngi baroh ngi long arsap. Lada nga ong phi baroh arsap te phin kylli ïa lade pat. Ngo, hooid nga ruh nga long arsap. Ha ka jingmane jong ngi, bun na pdeng jong ngi ngi long kiba arsap. Ne kumno? Ne kumno? Arsap suda. To ngi ki arsap ngin puson khyndiat kumno ban laitluid na kane ka jinglong arsap. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Haleluya. Ko hynmen ko para, ka ïum Lent ka long ka por ban phai sha U Blei, ban ïohmad ïa ka jingïeit ka jong U Blei. Kaei ka pop? Ka pop ka long ka khyllipmat U Blei u ïap ha ka jingim jong phi. Ka pop ka long ka khyllipmat U Blei u ïap ha ka jingim jong phi. When God is dead in your life, you are in sin. Sngewthuh? Sngewthuh? Haba U Blei u ïap ha ka jingim jong phi, phi don ha ka pop. God consciousness, sin consciousness. Phareng. Ka jingtip shaphang U Blei bad ka jingtip shaphang ka pop. Haba ngam don U Blei ha ka jingim jong nga, mano ba don? Haba ngam don U Blei ha ka jingim jong nga, mano ba don bad nga? U ksuid, ka pop. Te mano ba kwah ban laitluid na ka pop? Kiba kwah ban ïaid ryngkat bad U Blei. Mano ba kwah ban laitluid na ka pop? Ki briew kiba thrang ban ïaid ryngkat bad U Blei. Mano bym treh ban kylla kaba mut? Ki briew kiba sngewtynnat ban ïaid bad u ksuid. People love to walk with the devil, they never change their life. Ki briew ki kham sngewtynnat ban ïaid bad u ksuid, kim treh ban kylla kaba mut. Mano ba kylla kaba mut kata ka mut? Tang ki khun kiba thrang ïa ka jingdon jong U Blei ha ka jingim jong ki, ki kloi ban kylla kaba mut. Phi kwah ban kylla kaba mut? Ne phim kwah ban kylla kaba mut? Katno ngut na pdeng jong phi, phi sngew donkam ban kylla kaba mut? Katno ngut na pdeng jong phi, phi sngew ngam donkam ban kylla kaba mut? Katno ngut? Katno ngut na pdeng jong phi, phi sngew ngam donkam ban kylla kaba mut na ka pop? Haba uno uno u briew, kano ka briew ka ong ngam donkam ban kylla kaba mut, ka daw ka long ki ïadei bha bad u ksuid. Ki ïalong paralok bha bad u ksuid. Bad U Blei u la ïap ha ka jingim jong ki. U Blei u la ïap ha ka jingim jong ki. Ko hynmen ki para, puson ïa lade, kylli ïa lade, hato U Blei u don ne em ha phi, ne U Blei u la ïap ha ka jingim jong phi? Hato U Blei u dang im bad phi? Hato U Jisu u dang im bad phi? Haduh katno U Jisu u im bad phi? Lada U Jisu um don bad phi, lada U Blei um don bad phi, lada U Mynsiem Bakhuid um don bad phi, ka long ka khyllipmat jong ka jingïap. Ka pop ka long ka jingïap, ka pop ka long ka jingbym don U Blei ha ka jingim jong ngi. Kat shaba don U Blei hangta ym don pop. Ka pop bad U Blei kim lah ban ïaid ryngkat. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. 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 Ko hynmen ko para, ngin sa nang puson shuh shuh ïa kane ka phang. Phang jong kane ka aïom. Ka long ka jingkylla kaba mut. Ka long ka jingpynthymmai ka jingïadei jong ngi bad U Blei. Ka jingim jong ngi ka long kaba dap da ka jingaiei jong U Blei. Kumno ngi kylla long ki Khristan? Dei namar ba U Blei u la pynshlei ïa ngi da ka jingaiei ka jong u. Bad haba ngi klet ïa U Blei, ngin sdang ban leh pop. Haba ngi klet ïa U Blei, ka don sa kawei pat ka jingma. Haba uno uno u briew u klet ïa U Blei, un sdang ban leh kumno, un sdang ban buhrieh ïa lade. Forgetting and hiding. Ar tylli ki kyntien. Haba ngi sdang ban klet ïa U Blei, ngin sdang ban leh kumno, ngin sdang ban buhrieh ïa lade. Adam bad ka Im ki la klet ïa U Blei bad ki la leh pop. Haba ki la leh pop, ki la buhrieh ïa lade. Sngewthuh? Sngewthuh? Haba ngi klet ïa U Blei ngin leh kumno, ngi buhrieh ïa lade. Ngi tip, don bun kiba ngeit, don bun ki hynmen ki para jong ngi kiba la klet ïa U Blei. Kiba la klet ïa U Blei kin leh kumno ngi tip. Ki buhrieh ïa lade. Hato ki leh jingïaseng? Em. Ki buhrieh ïa lade ha ki khlaw. Ki buhrieh ïa lade da kaba shang kylleng kylleng. Ki buhrieh ïa lade ha ki jingbun kam. Phi kylli ïa u lok jong phi. Phi kylli ïa ka kmie ki khun jong phi. Phi kylli ïa ki khun jong phi, ki leh jingïaseng. Hynrei mynstep hi kin kit ïa bad sngi U Blei kin leh shang kylleng kylleng, ki buhrieh ïa lade. Namar balei? Ki klet ïa U Blei. Ïa kiba kynmaw ïa U Blei, kin wan paw ha khmat U Blei. Those who remember God, they appear before God. Those who forget God, they disappear before God, from God. Kito kiba kynmaw ïa U Blei, ki wan paw ha khmat U Blei. Kito kiba klet ïa U Blei, ki buhrieh ïa lade na khmat U Blei. Sngewthuh? To hato nga kyrmen beit phi baroh phi dang kynmaw ïa U Blei, phim bat klet ïa U Blei. Na kata ka daw ki la wan pynïathuh ïa lade ha khmat U Blei. Phi wan ban pynpaw ïa lade ha khmat U Blei. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. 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 Ko hynmen ko para, kaei kaba ngi klet? Nga la ong, kito kiba klet ïa U Blei. Kaei kaba ngi klet? Ïa ka jingleh bha jong U Blei ha ka jingim jong ngi. U Blei u la leh bha shibun ha ka jingim jong ngi. Mynta phi baroh phi shong hangne, namar ba U Blei u la leh bha palat ïa phi, u la leh bha palat ïa phi, u la sumar ïa phi, u la pynkhlaiñ ïa ka met jong phi, u la pynkynmaw ïa phi shaphang ka jingim, u la leh bha palat ha ka jingim jong phi. Bun na pdeng jong phi, phi lah ban puson ïa lade, haduh katno U Blei u la leh palat ïa nga ha ka jingim jong nga. Haduh katno U Blei u la leh bha palat ha ka jingim jong nga. U la leh bha palat. Dei ne ym dei? Hato U Blei u la leh bha palat? U la leh bha palat ha ka jingim jong ngi. Hynrei lada ngi klet ïa ka jingleh bha jong U Blei ha ka jingim jong ngi, ngin sa long ki khun bym sngewnguh ïa U Blei. Ngan ai ka nuksa ïa kane ka pang kaba nga ong. Ngin shim ïa uta u syiem bakhraw jong ngi, u syiem Dabid. U syiem Dabid. U Blei u la leh bha palat ïa u. Ym don mano mano ba la mutdur ba u Dabid, u syiem Dabid, u long syiem jong ki paid Israel. Wat ïa u pa jong u, um pat poi pyrkhat, uta u khun barit un sa long u syiem jong u paid Israel. U pa u la kmie lynti aïu, u pa u la pyrkhat ïa ki hynmen jong u, uwei na ki hynmen jong u kin sa long syiem. Hynrei U Blei u la pyrkhat kumno, uta u baduk u dei ban long u syiem jong u paid Israel. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Te ko hynmen ko para, U Blei u long uba sei madan ïa kaba ngim poi pyrkhat. U Blei u long ka bor uba sei madan ïa kaba ngim ju poi pyrkhat ha ka jingim jong ngi mynno mynno. God brings out the best from people which we have never ever expected from them. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Dei na kata ka daw ko hynmen ko para, U Blei u la sei ïa babha tam na ki ïing ka sem jong u Jesse ha kaba sei madan ïa uta u khun uba ri blang ha ki lum. Te U Blei u la sei ïa u khun uba don ha u lum ha khlaw, wan ïalam ïa u sha ka sor ba Jerusalem ba long u syiem. U Blei u long ka bor ba sei madan ïa kiba la buhrieh ïalade. U Blei u long ba pynmih ïa kaba bha tam na kiba pyrkhat poh ïalade. Lehse phi kiba shong hangne phi pyrkhat poh ïalade, nga te nga long aïu. Lehse don ki khynnah ba shong hangne phi pyrkhat nga long ba bit. Lait noh ïa ka jingkyrkhu jong U Blei ngam lah ban leh ei ei. Lehse don ki ïing ki sem ba pyrkhat ngi long kiba duk, ngi lah ban leh aïu. Ngim don bor satia, ko hynmen ko para, kynmaw ïa kane. U Blei u lah ban sei ïa kaba bha tam na ka ïing ka sem jong phi, lada phi kloi ban ïatreilang baduh. Lada phi kloi ban ïatreilang baduh, un sa sei ïa kaba bha tam na ka ïing ka sem jong phi. Ngeit ïa kane? Phi ngeit ïa kane? Phi dei ban ngeit bad pdiang ha ka dohnud, nga ngeit ïa kane mynta kumne, katba nga shong hangne, ha kane ka ïing mane, ha kane ka ïing mane kaba kyntang, ba nga ngeit ba men sei ïa kaba bha tam na ka ïing ka sem jong nga, ba ngan long ka burom jong me. Ong ïalade mynta, ko Jisu nga ngeit ïa kane, men sei ïa kaba bha tam. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. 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 Nangta U Trai u la jied ïa u nongap langbrot. Dei na kata ka daw ngi ong, u Syiem Dabid u don ka jingïasyriem bad U Khrist. Prototype of Jesus. Une u long ïasyriem dur bad U Jisu namar kane. Une u long nongap langbrot. Bad U Jisu u long, peit, nga long nongap langbrot babha. U nongap langbrot babha u nang ban ri sumar ïa ki langbrot. Bad U Trai u la jied ïa u Syiem Dabid. U Syiem Dabid u long ruh uba pynjot, uba pynïap, u la pynduh ïa ka jingsniew na ka ri Israel. U la pynïap ïa u Goliath. U Goliath u long ka dak ka shin jong ka jingsniew. U long ka dak ka shin jong u bymman. U long ka dak ka shin jong u ksuid. Ïa u ksuid. Haba u la wan kren kum ha khmat u Dabid, u khynnah barit, u la rkiew beiñ, phi wan ban pynïap ïa nga da uwei u maw. Da uwei u maw. Bad u Dabid u la peit ïa u ksuid u ong, phim dei ban peit ïa nga. Uta uba la sei ïa nga na ka khlaw, uta uba la sei ïa nga na ka khlaw, u don ka bor halor jong me Goliath. Phi peit ïa ka rynïeng jong nga, phi peit ïa ka met jong nga, bad phi rkiew beiñ ïa nga namar nga long khynnah. Nga don tang 15 snem ka rta. Bad phi rkiew beiñ ïa nga, phi peit ïa u maw bad nga. Une u maw u long atom bomb, u la ong. Une u maw u long atom bomb. Atom bomb. Phi tip atom bomb? Phi tip atom bomb aïu? Mynta ka don ka jingïaleh thma hapdeng Russia bad Ukraine, ngi baroh ngi duwai. Ngi don ka jingtieng, lehse u Putin ha ka jingbi jong u lehse un pynher ïa ka atom bomb. Ka don ka jingma ïa ngi, dei ne ym dei? Sngewthuh. Te u Dabid u la ong, ko Goliath, phi rkiew beiñ ïa nga ha kaba ïohi ïa une u maw barit. Hynrei une u maw u long atom bomb, balei? Ha une u maw ka shong ka bor jong U Blei. Ym dei ka bor jong nga, hynrei ka bor jong uta uba la jied ïa nga. Uta uba la jied ïa nga u ai bor ïa une u maw. Phi te bymman, phim lah ban ïohi ïa kane. Ki bymman, da ki khmat jong ki bymman, da ki khmat jong ka pop, da ki khmat jong ki matlah, kim lah ban ïohi ïa u atom bomb ba don ha ka jingim jong ngi. Ngi baroh kiba shong hangne ngi long atom bomb. Phi ki khynnah, phi ki long kmie long kpa, phi ki khun samla baroh phi long atom bomb. Hynrei ngim pat sngewthuh. Sngewthuh, ngim pat sngewthuh. Na kata ka daw haba wan ka jingjia barit ngi tieng palat, hynrei ngi klet. Ngi klet ban kynmaw, lada nga ïeng skhem bad U Trai, ngan kylla long ka atom bomb. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. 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 Ko hynmen ko para, ngi baroh ngi kit hapoh jong ngi ïa kane kajuh ka bor kaba u Dabid u la kit haba u la ïeng ha khmat jong u Goliath. Bad da uwei u maw u la pynïap. Haba la pynïap ïa u, u Dabid um shym la kren sarong, namar u sngewthuh uta u maw u la siat, ym don bor satia. U la sngewthuh, ym dei namar ka bor jong u, u Goliath u la kyllon. Te u Dabid um shym la kren sarong, bad u la ai burom ïa U Blei namar u sngewthuh ba dei ka bor jong U Blei ka la pynkyllon ïa u Goliath u bymman. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Bun sien ha ka jingim jong ngi, haba ngi duwai, bun ki jingjia ka jia ha ka jingim jong ngi. Phi trei, phi ktah man ka sngi, phi kamai, phi pule, phi leit jingleit, bad phi kren sarong, dei namar ka sap jong nga, nga la lah ban leh katne. Haba phi ki la long kiba riewspah, phi ong, dei namar ka jingtrei shitom jong nga, nga la long riewspah mynta. Phi la klet ïa ka jingshisha, ko hynmen ko para. Phi long kaba riewspah ym dei namar ba phi la long, phi don ka sap ka pong. Phi long ba riewspah namar ba U Trai u la kyrkhu ïa phi. Phi la lah ban pass bha ïa ki exam namar ba U Trai u la pynnep ïa ka jabieng jong phi. Phi la lah ban kamai ha ka business jong phi namar ba U Trai u la kyrkhu ïa ka business jong phi. Phi la lah ban rep bha namar ba U Trai u la kyrkhu ïa u symbai jong phi, u la kyrkhu ïa ka khyndew ka shyiap jong phi. Ym dei namar ba phi long uba khraw, hynrei namar ba uta uba la khot ïa phi, uta uba la jied ïa phi u long uba khraw. Ym dei namar ba phi long kiba khraw, hynrei uta uba la jied ïa phi, uta uba la khot ïa phi, u long uba khraw. Pdiang ïa kane ha ka dohnud jong phi. Ym dei ma nga uba la khraw, ym dei ma nga ba la khraw, hynrei ma me ko Trai me long ba khraw ha ka jingim jong nga. Pdiang ne em? Phi la pdiang? Phi la pdiang, phi dei ban pdiang. Haba phi sdang ban pdiang ïa U Blei, phin sa long kiba khraw namar jong u. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. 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 Ko hynmen ko para, ngim dei ban kren sarong ei ei. Lait noh ïa uta uba la jied ïa ngi. Lait noh shaphang jong u uba la kyrkhu ïa ki ïing ki sem jong ngi. Lada ngi kren sarong ïa lade ngin kyllon. Lada ngi kren sarong ïa lade, kan sa jia aïu? Ngin sa kyllon. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïa u Dabid, U Trai U Blei u la kyntiew burom. Bad U Blei u la ïeit ïa u. Dei ma u u la wan ïalam ïa ka synduk jutang sha Jerusalem. Dei ma u u la kynmaw ïa ka synduk jutang, ïa ka jingdon jong U Blei ym don shuh ha Jerusalem. Namar ka don jingai ha ïing jong u Obed. U la leit rah ïa ka synduk jutang bad u la wan buh ïa ka synduk jutang hajan ki ïing jong u. Hajan ki ïing jong u. Man ka por u lah ban peit ïa U Blei hajan, na hajan ki ïing jong u. Mynta nga kwah ban ong, U David u la don ka ïing kaba paka. Bad u la don ruh ïa ka tunum jong ka ïing kaba bha. U la shna khnang khnang ïa ka tunum jong ka ïing. Khnang ba na ki por sha ki por u lah ban kiew shalor ka tunum jong ka ïing, nangta u lah ban peit ïa U Blei ha u lum. Ka ïing dara don hajan ka ïing jong u Syiem David kam kynjang. Man ka por haba un wan kiew sha ka tunum jong ka ïing, un peit ïa ka ïing dara ha kaba la buh ïa ka synduk jutang. Ha ka synduk jutang ka don aïu? Ka don aïu ha ka synduk jutang? Nga la hikai shisien, phi la klet. Kaei kaba la buh ha ka synduk jutang? Don lai tylli ki tiar ha ka synduk jutang. Kiei kita? Hukum jong U Blei, nangta manna, nangta diengduh jong u Aaron. Diengduh jong u Aaron. Ka manna, ka 10 hukum, bad ka diengduh jong u Aaron. Kat kaba u kiew sha ka tunum jong ka ïing, un peit ïa ka synduk jutang, ïa ka ïing dara ba la buh ïa ka synduk jutang, bad un kynmaw aïu? Ïa ka jinglong lyngdoh. Un kynmaw ïa ka ktien U Blei. Un kynmaw ïa ka Ïukharist bakhuid. Un kynmaw aïu? Un kynmaw ïa ka Ïukharist bakhuid. Un kynmaw ïa U Jisu ba la long doh long snam, ka ktien U Blei. Un kynmaw ïa U Jisu lyngdoh bymjukut ba kñia na ka bynta jong ngi. Haba uno uno u klet ïa kane ka jingkynmaw na ka jingim jong ki, kaei kaban sa jia? Ngin sa tip ïa kane haba ngi pule na ka kitab ba ar jong i Samuel 11. Kitab Samuel, kitab ba ar jong i Samuel, lynnong 11, ka pule ha ngi, ka batai ha ngi kaei kaba la jia ha u David. Pule ïa ka dkhot ba nyngkong ba ar, la pule mano mano. Kitab ba ar jong u Samuel, ba lynnong 11, dkhot 1 ter ter, pule. Ka la jia ba haba ka Athaliah ka kmie u Ahasia ka la ïohi. No. Kitab ba ar jong ki Samuel 11. Ha ka pyrem jong kata ka snem, ka por ba ki syiem ki ju leit ïaleh thma, u David u la phah ïa u Joab ryngkat bad ki nongbud jong u bad ki Israel baroh. Ki la pynjulor ïa ka Amon bad ki la kerkut ïa ka Rabba. Hynrei u David u la sah ha Jerusalem. Ka la jia ha kawei ka janmiet, haba u David u la khie na jingthiah bad u dang ïaid kai halor ki tnum ka ïing syiem, ba u la ïohi na kliar ïing kawei ka kynthei kaba sum, bad kata ka kynthei ka la long kaba bhabriew shibun eh. Te u David u la phah tohkit shaphang kata ka kynthei, bad ki la ïathuh ha u, ka dei ka Bathsheba, ka khun u Eliam, ka tnga u Uria nong Hit. Kumta u David u la phah ki briew ban ïalam ïa ka, te ka la wan sha u bad u la ïaklim bad ka. To, la biang. Nga la dep ong ïa phi ko hynmen ko para, ka aïu mlien ka long ka por jong ka jingngeit, ka long ka por bakhuid ban phai sha U Blei, ban kynmaw ïa U Blei, ban peit ïa U Blei, ban puson ïa ka jingshah shitom jong U Khrist. Mynta u Syiem David u long uba khraw, uba ïasyriem bad U Khrist. Bad uba la pynïap ïa u Goliath, uba long u nongap langbrot, uba la wan ïalam ïa ka synduk jutang sha Jerusalem, bad ba la burom ïa U Blei. Mynta u dang leh aïu? Man ka por ki Khristan ki dei ban long kiba ïaleh ïa ka thma. Man ki Khristan ki dei ban long kiba ïaleh ïa ka thma. Lada ki Khristan ki klet ban ïaleh thma, kan sa jia aïu? Haba u David u long u nongbud jong U Blei, u khun jong U Blei, kaei ka kamram jong u? Ban ïaleh ïa ka thma. Ka kamram jong u David ka long ban ïaleh ïa ka thma. Hynrei u David pat u la leh kumno? U la phah noh ïa ki shipai jong u ban ïaleh thma. U syiem uba dei ban ïeng ha khmat duh ban pynshlur ïa ki shipai. Une pat u la ong, ngam donkam ban ïaleh thma, leit ma phi. Ngi tip, U Blei u la aiti man la ka ri ha ka kti jong u David kat kaba u leit ïaleh ïa ka thma. Shisien ruh em u la rem ha kaba ïaleh thma. Bad u Jisu u long ïasyriem bad u David dei na kane ka daw. Ha khmat u Jisu baroh kiba men kin pynrem, kin pyndem wai. Ha khmat u Jisu u bymmen um lah ban ïeng skhem. Na kata ka daw haba u Jisu u la leit sha ki briew ba shong suit, Jisu u ong, ko Jisu Nasaret, balei me la wan ban pynshitom pynsaja ïa ngi shuwa ka por? U David u la ïaleh ïa ka thma, kawei hadien kawei pat ka ri, bad U Blei u la aiti ïa man la ka ri ha ka kti jong u. Hynrei mynta por pyrem, ha ka por ba dei ban leit ïaleh thma, u David u la thiah. Ki briew kiba thiah sngi ka don ka jingma. Ki briew kiba thiah sngi. U David u la thiah por miet ne por sngi? Sleeping ones, kynmaw ka don ka jingma. Haba phi thiah sngi kaba mut, phi thiah sngi hangne, phi thiah, phi klet ïa U Blei, phi la pynïap ïa U Blei ha ka jingim jong phi. Ym dei shu thiah sngi kumba phi leh. Phi la pynïap ïa U Blei na ka jingim jong phi. Phi la klet ban ïaleh ïa ka thma. Thma hangne na ka bynta jong ngi ka long ka jingduwai. Thma hangne na ka bynta jong ngi jingpla por. Thma jong ngi na ka bynta jong ngi ka long ka Mass bakhuid. Thma jong ngi ka long ka jingduwai Rosary Maria Theisotti ha ïing ka sem jong ngi. Haba ki khun Khristan ki klet ban ïaleh ïa kane ka thma ha ki ïing ka sem, kin thiah sngi. Kin thiah sngi kaba mut U Blei un ïap ha ka jingim jong phi. Lada U Blei u ïap ha ka jingim jong phi, haba phi kiew ha ka tnum jong ka ïing, ha ka jaka ban ïohi ïa U Blei phin ïohi ïa no? Phi sngewthuh? Sngewthuh? Mynta u ju shait kiew ha u tnum jong ka ïing jong u man ka sngi ban peit aïu? Ban peit aïu? Ban mane ïa U Blei. Ban peit ïa ka synduk jutang. Hynrei mynta haba u la thiah sngi, haba u la klet ban ïaleh ka thma, hangno u la peit? U la peit aïu? U la peit ïa ka Bathsheba. Ha ka jaka ban peit sha U Blei sha u lum, u la peit shapoh. Mano ba la ong ïa u ban leit peit shapoh ha ka jaka ban peit sha U Blei shajrong? Uno uno u briew, kano kano ka briew ba jied ban peit shapoh, hangta kan sdang ïa ka jingjot jong ka jingim jong ki. Ïaroh ïa U Trai. Phi sngewthuh ne em? Phi dang don bad nga? Phi sngewthuh? Ne phi shu lynga? Lada ngi klet ban peit ïa U Blei shajrong, U Blei uba na jrong na tbian, ngin peit ïa ki briew shapoh. Bad na ka tnum jong ka ïing ba la shna kyrpang ban peit ïa U Blei, u la peit aïu? Don ki khynnah samla ba wan sha ïing mane peit samla. Na ka ïing mane haba phi peit ïa kiei kiei baroh jong ka jingawria jong ka pyrthei phin sa kyllon. Ka ïing mane ka long ka jaka ban mane ïa U Blei. Ka ïing mane ka long ka jaka kaba kyntang. Na ka ïing mane kyntang lada phi peit shapoh ha ka jaka ban peit U Blei na jrong na tbian phin sa kyllon. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ngi don ki history jong ka jingkyllon jong ki briew kum kine. Ngi don ki briew ba la kyllon kum Judas. Katba u shong bad U Blei ha ka jaka ban peit ïa ka khmat jong U Jisu u la peit ïa ka spah. U Judas u la peit shapoh ban ïa ka ban peit ïa U Blei na jrong. Bun sien ngi shong ha ïing mane, ngi wan mass, ngi wan duwai, hynrei ngi peit ïano? The looking is important. The looking is important. Whom do you look? Ïano phi peit? Ïano phi peit? Ïano phi wad hangne? Phi wan ban wad ïano? Ko khun jong U Blei, phi wan ban wad ïano? Phi peit ïano? Lada phi peit ïa kiei kiei baroh jong ka kynja pyrthei, phin sa duh noh ïa U Blei, phin pynïap noh ïa U Blei na ka jingim ka jong phi. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. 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 Te na kata ka daw ngim dei ban peit shapoh. Peit, peit shajrong, peit ïa U Blei. Haba u la peit ïa ka Bathsheba, Bathsheba kaba mut aïu Bathsheba? Bathsheba kaba mut daughter of earth, ka khun jong ka jingsmai. Bathsheba kaba mut aïu? Ka khun jong ka jingsmai. Kane ka long ka kynthei ka la smai bad u Uria. Kane ka long ka kynthei kaba la tei ïa ka jutang bad u tnga jong ka. Don bun ki Bathsheba ki klet ïa ka jingsmai. Don bun ki kynthei ha kane ka juk kaba mynta ki klet ïa ka jingsmai jong ki. Bun ki Bathsheba ki leit sum ha ki ïing jong ki syiem. Ki pyni ïa ka met. Bathsheba, bath, English bath kaba mut sum. Sheba who is taking bath. Where? Hangno ka sum? Don bun ki jingma ha ka jingim jong ngi. Don bun ki jingma ha ki ïing ka sem jong ngi. Haba ki khun jong U Blei ki klet ïa ka jingsmai jong ki, kin kylla long ka dak jong ka pop klim ba matam. Haba ki khun jong U Blei ki klet ïa ka jingsmai jong ki ha ka mat ka duwan ka dupat, kaei ka jingma? Pop klim. Pop klim. Peit mynta. Katno tylli ki ïing ka sem jong ngi ki jot. Kam dei kam kai. Kam dei kam kai. Haba ki David jong kane ka pyrthei, haba ki syiem jong kane ka pyrthei, namar balei? Lyngba ka baptisma ngi iwei pa iwei ngi long ki syiem, dei ne ym dei? Mynjur, we are all kings. Lyngba ka baptisma ngi long ki syiem. La pynbaptis ïa ngi ban long nongïathuhlypa, ban long syiem, ban long lyngdoh. Haba u syiem hapoh jong ngi u klet ban ïaleh ïa ka thma, ngin poi shano? Ngin poi sha ka pop klim. You understand? Haba u Syiem hapoh jong ngi u klet ban ïaleh ïa ka thma da ka sakramen jong ka jingim jong ngi, da ka jingim mynsiem jong ngi, ngin ngop aïu? Ngin ngop ha ka pop klim, ngin peit shapoh, ngin peit ïa ki Batsheba kiba klet ïa ki jingsmai. Don bun ki kynthei kiba pynngop, ki la pynshoi ïa bun ngut ki remba kiba la smai ha khmat U Blei ban klim. Bun ki kynthei ki long ki daw ban pynjah ummat ïa bun ki longïing longsem ha kane ka juk kaba mynta. Phi ïa kine ïa ki lok jong kiwei. Bun ki shynrang ki klet ïa ka jingsmai jong ki ha khmat U Blei ban knieh noh ïa ki lok jong kiwei ban shong klim. Kane ka long ka jingmap tam jong ki khun Khasi mynta. Kane ka long ka jingma kaba ap tap ïa ngi ko hynmen ko para. Lada ngim pynbeit na kane ka jinglong, ngin sa pynjot ïa ka imlang sahlang. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. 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 Ngin ïeng baroh mynta. Namar ka long kam khia ïa ka pang te kan kta ïa phi. Ngin duwai. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ngi ïaroh ïa me Abba ko Pa, alleluia. Ngi ïaroh ïa me Abba ko Pa, alleluia. Ngi ïaroh ïa me Abba ko Pa, ngi ïaroh ïa me Abba ko Pa, ngi ïaroh ïa me Abba ko Pa, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ngi ïaroh ïa me. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. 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 Sngewbha ban shong. Haba u David u syiem uba ïasyriem bad u Khrist, haba u la ïohi ïa ka Bathsheba, u la leh kumno? U la kylla long kum u tailor nongsu jaiñ. Phi tip nongsu jaiñ kin leh kumno? Haba phi leit sha ki nongsu jaiñ kin leh kumno? Kin thew ïa ka met ka phad jong phi, dei ne ym dei? Lada phi leit pasu patlun kin thew ïa ka jingheh jong ka met. U David syiem, u syiem David, u la ïeng ha ka tnum jong ka ïing, na kaba ha kaba u dei ban mane ïa U Blei, u la sdang ban mane ïa ka Bathsheba. U la mane ïa ka Bathsheba. Jingthew bakla, jingthew ba matam. Wrong measurements. Wrong measurements ha ka phareng ïa. Dangerous measurement. U la sdang ban thew ïa ka Bathsheba pynban. Haba u la thew ïa ka Bathsheba, u la klet ban ïaleh thma. U la klet ban ïaleh thma. Pynban u dang kwah ïa ka. Ha ka jaka ban khaprip ïa la ki khmat, ha ka jaka ban phai sha U Blei uba don sha lyndet, u la ïai peit, shim peit ïa ka Bathsheba. Bad u la pan ïa ka WhatsApp number jong ka. U la sdang ban text message ïa ka. Bad u la sngewthuh ba ka dei ka tnga jong u Uria. Bad u la sngewlem palat ïa ka. Haba u tnga jong ka u don ha ka battlefield sha jngai, ka tnga jong u bapli ka don marwei, to ngan sngewlem ïa ka tnga jong u Uria. Don ki por ko hynmen ko para, ïa ki hynmen ki para jong ngi, haba ki leit ïaleh thma, haba u pa u leit treh sha ka krem dewïong, ka kmie ka wad ïa uwei pat. Haba u wan phai na ka jaka treh, na kaba thied jaiñ thma ïa ki khun, ka tnga ym don shuh ha ïing. Ha kajuh ka dur u tnga ruh. U David u la sngewlem palat ïa ka Bathsheba. Kane ka kynthei bapli ka sa marwei. Bad nalor ba u dei, ka dei ka tnga jong u shipai jong nga, to ngan ïarap noh ïa u shipai jong nga. Bun sien ïa ka jingsngewlem bakla ka ïalam ïa ngi sha ka pop. Jingsngewlem, nga sngewlem palat, nga sngewsynei palat ïa u, ïa ka. Bun sien ka ïing ka sem jong ngi ka jot namar ngi sngewlem palat ïa kiwei. Ko hynmen ko para, ka don ka pud ka sam ban sngewlem. Ka don ka pud ka sam ban sngewsynei. Lada ka jingisynei jong phi ka long kaba palat ïa ka pud ba la bud da U Blei, phin sa poi sha ka jingjot. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. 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 Bad u David u la klet na dong sha dong. U la leh pop. Nangta u la klet ïa U Blei uba la pynlong siem ïa u. U la klet, u la klet, u la klet ïa ka jingsmai jong u. U la klet ba u long siem. U la klet ba U Blei u la ïeit palat ïa u. Bad ha ka jingklet jong u, u la pynïap ïa U Blei. Haba U Blei u la ïap ha ka jingim jong u, u la pynim noh ïa ka Bathsheba ha ka jingim jong u. Ïaroh ïa U Trai. Don bun ki khun ha kane ka juk kaba mynta kiba pynim ïa ka Bathsheba namar ki la pynïap lypa ïa U Blei. Don bun ki rangbah kiba pynïap ïa U Blei. ban pynim ïa ki Batsheba jong ka pyrthei. Bun ki long jong me ki pynïap ïa U Blei hapoh jong ki ban pynim ïa ki Batsheba. Bun ki khun samla ki pynïap ïa U Blei ban pynjot ïa bun ki Batsheba. Kane ka long kaba matam. Ko khun samla ba ïeit, wat nym long ka daw ban pynjot ïa kiwei. Wat nym long ka daw ban pynjot ïa ka suk ka saiñ jong ka ïing ka sem. Wat nym long ka daw ban pynjah burom ïa ka ïing ka sem jong phi. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. Ko hynmen ko para. Kaei kaba jia, naduh kata ka por u David u la long kham stad. Mynta ka jingstad jong u David la sdang ban treikam. Namar hadien shi bnai ka la poi ïa ka khubor sha u, ko Syiem Kynrad, namar jong me nga la armet. Namar jong me nga la armet. U la kyndit. U la pyrkhat ym don mano mano ba tip. Mynta um lah shuh ban buhrieh ïa ka khubor ba pynkyndit ïa u. Bad u la sdang ban leh kumno? Mynta u la sdang ban leh ïa ka bynta ba ar, hiding. Buhrieh. Buhrieh, ne, buhrieh mo, buhrieh ïa lade. U la deng mask, ngi lah ban ong deng mask. Kaba sngewtynnat ïa phi ban ong deng mask, namar ngi baroh ngi tip. U David u la pyndit noh ïa ka mask kaba itynnad. Bad u la deng kata ka mask. Balei? U la ïoh ïa ka khubor ba pynsngewsih ïa u ba ka Batsheba ka la armet. Mynta um banse ban deng mask. U la deng mask. Mynta u la sdang ban khot ïa Uria, ko Uria, phah ïa Uria na ka jaka ïaleh thma. Um shym la kynmaw ïa uta u Uria bapli. U long u briew, u la ïathoh sotti bad ka Batsheba. Bad um shym ïoh por ruh khyndiat ban sah bad ka, shuwa kata la poi ïa ka khubor na u Syiem, baroh ki shipai wan phai na ïing, leit ïaleh thma. Uria bapli u hap ban leit ïaleh thma, um shym la ïoh por ban sah bad ka tnga, ba kaba u la ïathoh sotti. Tang shi sngi ar sngi hadien ka jingkhawai bapli u la leit sha ka ïaleh thma. Phi mutdur. Mynta u David u la pyrkhat, my God, Uria uba la ïathoh samla, hynrei nga la phah ïa u sha ka jaka ïaleh thma. Khot ïa u shane, balei u la ïeh marwei ïa ka Batsheba hangne? Deng mask. U la deng mask. Ka jingsngewsynei jong u David, jingsngewlem jong u David sha ka Batsheba, sha u Uria. Khot ïa u. U la khot ïa u. Bad u la, ko Uria, balei phi khlem shym ong ïa nga, phi la dang shu dep ïathoh? Lada phi ïathuh lypa, ngam jin da la phah ïa phi sha ka jaka ïaleh thma mo. To mynta khie leit sha ïing ka lok jong phi, sah noh hangto, yn ïai leit shuh ban ïaleh thma. Kaei ka daw? U kwah ban pynkit noh ïa u khyllung halor jong u Uria. Namar u David u sngewthuh, lada Uria um wan kloi sha ïing, Uria un sa wad mano ba la pynarmet ïa ka tnga jong u, dei ym dei? Mynta lada Uria u leit sah ha ïing, te un lait na ka jingkynnoh. Te ka mask jong u David ka la treikam bha mynta. Sngewthuh ne em? Bun ki briew ki deng mask. Bun ki longkpa ki deng mask. Bun ki longkmie ki deng mask. Ym dei namar ba phi tieng Covid, hynrei namar ba ban buhrieh ïa ki pop jong phi kaba phi leh sha lyndet. Ym dei namar Covid, hynrei namar ki Batsheba. Sngewthuh? Bun ki khun samla ruh ki deng mask. Na khmat ki mei ki pa, ha khmat ki mei ki pa phi long ba tipsngi. Ha khmat ki mei ki pa phi long ba riewblei. Hynrei sha lyndet phi don sa kawei pat ka mask. Kum u David, kum u David, Bun ki briew ha kane ka juk kaba mynta ki long kiba dep mask ban buhrieh ïa ki jingleh, ïa ki pop shalyndet jong ki. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ko hynmen ko para, ïa kaba phi buhrieh, yn sa seh madan. Phim lah ban buhrieh slem. Phim lah ban buhrieh slem. U Blei uba ïohi un sa seh madan ïa kita baroh. Sngewthuh? Yn sa poi ïa ka revelation, yn sa paw madan. Bad Uria u long kham janai ban ïa u David. U la phai ïa u sha ïing, hynrei um treh ban leit thiah bad ka tnga. U la thiah ha ka sem kulai bad ki shakri jong u David. Bad ha ka sngi mynstep u David u la kylli, balei phim shym la thiah ha ïing ka lok? Bad Uria ong, ko kynrad, ko kynrad, haba ki para shipai jong nga baroh paid Israel ki dang ïaleh thma bad ki Amnon, kumno kein ngan leit sngewbha bad ka tnga jong nga? Kumno kein, haba nga dei ban ïaleh thma, kumno ngan ïehnoh ïa ki para shipai ha ka jaka ïaleh thma marwei ban ngan thiah bad ka tnga? Ngam lah ban leh kumta. Kane ka long ka pop ïa nga, ko Syiem Kynrad. Une Uria u long riehkhuid. Ha ka jaka ban ïaleh thma ngi leit sha khlaw. Ha ka jaka ban ïaleh thma ngi leit picnic. Ha ka jaka ban duwai ngi ong ngim lah por. Bad Uria ong, em, ka kamram jong nga hangne mynta ym dei ban sah bad ka tnga. Hynrei kamram jong nga ka long ba nga dei ban don ha ka jaka ïaleh thma. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. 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 Ko hynmen ko para, haba u pa jong ki ïing ka sem u klet ïa ka kamram jong u, haba ka kmie jong ki ïing ka sem ka klet ïa ka kamram jong ka, haba ki khun samla ki klet ïa ka kamram jong ka, kin pynmynsaw ïa ki ïing ka sem. Haba u David u la klet ïa ka kamram jong u, u la pynmynsaw ïa ki ïing ka sem jong u Uria. Ym dei tang ki ïing ka sem jong u Uria, hynrei ïa ki ïing ka sem jong u hi. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ko hynmen ko para, wat nym klet ïa ka kamram jong phi. Ko longkmie, wat nym klet ïa ka kamram jong phi na ka bynta ka jingbun kam, na ka bynta ka spah, na ka bynta ka jingitynnad jong ka pyrthei. Ko khun samla, wat nym kylla long ka daw jong ka jinglarain na ka bynta ka jingsngewbha jong ka pyrthei. Pynsngewbha, pynsngewsih. Ko longkpa, kit khlieh ïa la ki khun jong phi, kit khlieh ïa la ka lok jong phi, kit khlieh ïa ka burom jong ki ïing ka sem. Wat nym shah ïa u bymman, ïa ki Goliath jong kane ka pyrthei ban shim kabu ïa phi. Wat nym shah ïa ki Bathsheba jong ka pyrthei ban pynshoi ïa phi. Ka long kaba matam. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ko hynmen ko para, u David u la sngewthuh, une Uria un ym treh ban leit sha ïing jong ka tnga. Nangta u la thoh ïa ka shithi. Peit ïa ki mask jong u ka treikam kumno. U la thoh ïa ka shithi ha u Joab ban ong, pynïeng noh ïa Uria ha ka matduh, ha ka jaka ba jur ka jingïaleh thma. Bad pynthikna ba un ïap hangto. Pynthikna ba un ïap hangto. Pynthikna ba un ïap hangto. Don bun ki longkmie ki pynthikna ba u tnga un ïap. Don bun ki longkpa ki pynthikna ba ka tnga kan ïap. Ban ïada ïa ka burom, u la thoh ïa ka shithi. Bad u la ong, pynthikna ba u ïeng ha ka madu, ha ka jaka ba don ka jingjur, ka jingïaleh thma, ha ka jaka ba jur bha, ba un dup kyllon ïap. Bad u captain, u klidu jong ki shipai, u la kohnguh ïa u David. U la pynïeng ïa u Uriah ha ka madu, bad u la kyllon ïap. U la thoh ba pynphai ïa ka shithi sha u David. Ha kane ka sngi ka la don ka battle, ka la don ka thma kaba ïaleh palat, ka thma ba jur ba ngi la ïaleh. Bad bun ki shipai ki kyllon ïap. Hapdeng kita u Uriah ruh u la ïap. U David u la tih shadem, "My God, my God, balei me la ïehnoh lyndet ïa nga?" Dei ne ym dei? Nangta u David hadien katto katne sngi, ha kaba jaw mat, ha kaba jaw mat halor namar Uriah. Baroh ki briew kiba peit ïa u ki pyrkhat, ani haduh katno une u syiem u sngew lem ïa Uriah, haduh katno u pyrkhat lem ïa ki shipai jong u. Ki ummat tok mo, ummat tok ngi ong kumno, ummat shukor mo. Don bun jait ki ummat shukor kiba ngi jaw, kiba ngi pynjaw mo. Bad u David ruh u khlaiñ bha, wat lada u dang mask ruh u nang bha ban ïam. Bad u la ïam, bad baroh ki raiot jong u ki pyrkhat, une u syiem kynrad uba bha shibun. Wat na ka bynta u shipai ruh u ïam. Wat na ka bynta u shipai ruh u ïam, hadien katto katne sngi u la shim tnga ïa ka Bathsheba, u la wan ïalam ïa ka sha ïing la jong. Bad baroh ki briew ki la tap ti, ani wah, ani wah, une u syiem, peit, u la leh palat. Haba Uriah u la ïap, u la wan ïalam ïa ka tnga jong u. Haduh katno u sngewsynei ïa kiwei. Ngi ruh ngi don bun kum kine ki game mo. Nangta la jia aïu? U la pyrkhat mynta ka story ka la kut. U David u la pyrkhat ïa kaba u la leh sop sop, ym don ba tip. Baroh ki la tap ti ïa u. Hynrei ka wan, ka wan ha kawei pat ka sngi u Nathan. Nathan, u tymmen, u prophet, u la wan sha ïing, ka sur jong U Blei, ka sur jong U Blei ka la wan sha u syiem kynrad. Ko syiem, nga don ei ei ban ong ïa phi. Bad u la ong ïa ka khana kaba ong, shaphang uwei u briew u don tang uwei langbrot. Haba wan ki guest ïa ki nongwan jngoh, une u riewspah uba don bun ki langbrot, u la ïehnoh ïa ki langbrot, nangta u la leit shim noh ïa uta u langbrot marwei, bad u la pynïap, bad u la pynlong jingkhawai. U syiem kynrad u ong, mano ba leh kata ha ka ri jong nga? Ym dei ban don uwei u briew ruh uba leh bymhok kumne. Ba ïa ka hok jong u David u la sdang ban kiew mynta. Ngam shah ïano ïano ha ka ri jong nga ban leh kum kine ki kam ba sniew. Ngan sa pynshitom ïa u, saw shah. Bad u Nathan u la peit ong, uta u briew u dei ma phi. U dei ma phi ko syiem kynrad. U dei ma phi, u dei ma phi. Ka dei ma phi, ka dei ma phi, ka dei ma phi, ka dei ma nga. Ko hynmen ko para, ki khmat jong U Blei ka shad kylleng ban ïohi ïa ki jingleh palat jong ngi. Ki khmat jong U Blei ki shad kylleng ban ïohi ïa ki jingleh palat jong ngi iwei pa iwei. U syiem kynrad u David u la pyrkhat, ym don ba ïohi ïa ki kam basniew jong u. U la pyrkhat kata ka jingjia baroh ka la kut. Hynrei U Blei uba peit na jrong na dbian u ïohi lut ïa ki jingleh jong ngi. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. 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 Ngi donkam ban pynbeit ïa ka jingim jong ngi. Ngim dei ban pyrkhat ym don mano mano ba ïohi. Hooid, phi lah ban buhrieh lade na ka imlang sahlang, phi lah ban buhrieh lade na ki kmie ki kpa, phi lah ban buhrieh lade na ka mat ka tnga jong phi, phi lah ban buhrieh lade na ka mat u tnga jong phi, phi lah ban buhrieh lade na ka mat kmie ki kpa. Hynrei phim lah ban buhrieh lade na ka mat U Blei lano lano ruh em. Lano lano ruh em. U Blei u tip, U Blei u ïohi, bad ha ka por ba biang un sa wan ban bishar ïa ngi iwei pa iwei. Bishar ïa ngi iwei pa iwei. To ngin kylla kaba mut. To ngin kylla kaba mut. Haba u David u la sngewthuh, U Blei u tip ïa ka jingleh palat jong u. Haba u David u la sngewthuh, U Blei u la bitar sla pyrshah ïa u. U la phai sha U Blei. U la phai sha U Blei. Bun na pdeng jong ngi, wat haba ngi tip ngi don ha ki pop ba shyrkhei, ngim ju phai sha U Blei. Ngi ong, sa peit. Ngi ong, sa peit. Ngi ong kumno? Sa peit. Sa peit. Ap shuwa. Katno ngut ki khun jong ngi ki im halor kane ka ap shuwa da ki snem, da ki phew snem, ki dang ap shuwa, ki dang ap shuwa, ki dang sa peit, ki dang sa peit, ki dang sa peit. Hynrei haba u David u la sngewthuh ïa ki jingleh palat, um shym la ong sa peit. Shisien don u la hiar na ka khet jong u, u la phong ïa ka jaiñ byrni, u la shong ha u dpei, u la decide, u la rai ban shah jingit, bad u la ïam ha khmat jong U Blei, u la pait dohnud, u la ïam sngewsih, bad u la thoh ïa ka Salm 51, to isynei ïa nga, to isynei ïa nga. Um shym la thoh nangno nangno, u la thoh ïa kata ka Salm naduh ka dohnud, bad U Blei u la isynei ïa u. To ngin thoh ïa ki Salm jong ka jingisynei halor ki pop jong ngi, halor ki jingtlot jong ngi, halor ki jingduna jong ngi, ba U Trai un sa isynei ïa ngi ruh. Khaprip ïa la ki khmat jong phi. Duwai ha la ka dohnud. Ai ka bor U Trai nang wan hiar halor jong phi. Ai ka jingisynei jong U Trai nang wan hiar halor jong phi. Ai U Trai un nang isynei ïa phi halor baroh ki pop kiba ngi la leh, halor baroh ki jingsniew kiba ngi la leh, halor baroh ki por ngi la deng mask ban shet kylla ïa kiwei, ban ïaknieh noh ïa ki lok jong kiwei, ban ïaknieh noh ïa ka suk ka saiñ jong kiwei, ban ïaknieh noh ïa ka burom jong kiwei. Ngi la leh beiñ ïa kiwei, ngi la leh palat ïa kiwei, bad ngi la im ha ka jingkum jingbymkhuid. Ko Jisu, map ïa ngi, pynkhuid ïa ngi, pynlong ïa ngi ki khun kiba khuid sa shisien, ba ngin wan phai noh sha me. sngewnguh. A Trai ngan ïai lon jaka kyntang jong me. Sngewbha ïeng. Ngin shim ka number jingrwai, ka number 58. Ka number 58. La ma u sim diengphna maïan, ka ïeng pynshong ban ai jingim. Namar jong ngi u la shah ïap, ba da jingïap ngin duh ïohi. Halor diengphna u sum u dum, na krung blakri ka mir waduh. Bad um bad sah, ba khreh ki tuid, um saw ka pop ban duh saikhuid. U diengphylla hap ha urlong, ki ktien da bit uba kular. Hapdeng ki jaitbynriew ludik, U Blei un jop bad un synshar. Ko dieng kyntang, ko dieng jingim, ba thoh sawthuh da snam u sim. Suk ka shadem jong pha bap biang, nongseng jingim haba wan ïap. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ko hynmen ko para. Ko hynmen ko para. Ngi sngewkmen ha kane ka aïom Lent. Bad U Trai u dang tei seh halor jong ngi ïa ka jingai ka jingkyrkhu. Bad mynta ka sngi ngi don bad ngi Father Kevin ban pule ïa ka Mass ryngkat bad ngi ban kynñiah ïa kane ka Ïukharist bakhuid na ka bynta jong ngi. Bad ngi lah ban ong Father Kevin long u khun jong kane ka parish ruh. Namar la shah pynkyntang ïa i hangne ha Mawklam. Te naduh kata ka por im ju pynbeit ban wan convention bad bunsien i shong ha ka synduk pla pop ban sngap pla pop bad ban pynkhuid ïa bun ngut na ki jingtngit jong ka pop. Bad mynta ka sngi u dang kynñiah ïa ka Mass ryngkat bad ngi, bad ngi dang duwai na ka bynta jong ngi ba in dup lah ban ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah ban shakri ïa u paid jong U Blei na ka bynta bun bun snem. Te ngin kum ka dak ka shin jong ka jingpdiang burom ïa i na ka bynta kane ka Ïukharist bakhuid, ngin nang tap kti na ka bynta jong i. Ngi don bun ki jingthmu, ngi sngewthuh ngim lah ban pule baroh, hynrei ngi dang duwai na ka bynta baroh ki jingthmu jong phi. Ngin nang kyntiew ïa kine ki jingthmu, ïa ki jingkyrpad jong phi kaba phi la thoh hangne sha U Trai mynta. Ngin rai ka kti jong ngi baroh ba U Trai un nang kyrkhu kyrdoh ïa ngi. Bad ngin nang ïaroh ïa U Trai halor kane ka jingthmu jong phi baroh. Haleluya, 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 haleluya. Ko Trai Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa kane ka jingthmu. Kyrkhu bad pynshlei ïa baroh ka jingangnud jong kine ki khun. Kyrkhu ïa ki khun kiba kyrpad na ka bynta ki exam jong ki. Ïa baroh ki khynnah kiba pynkhreh na ka bynta ki exam. Ïa ki nongrep kiba pynkhreh ban rep. Ïa kiba pang kiba shitom. Ïa ka jingkyrkhu bymjukut mynsiem jong kiba ïap. Na ka bynta ki khun kiba rakhe ïa ka sngi ka mynta ka sngi. Na ka bynta baroh kiba wad ïa ki kam ki jam. Kiba wad ïa ka jingsuk, ka jingïatylli ha ki ïing ki sem. Me nang pyntngen ïa baroh kine ki khun. Me nang pynkhuid ïa ki lyngba kane ka kñia ka kriam bakhuid. Ai baroh kine ki jingthmu kaba ki kyrpad ka long kaba sngewsih na ka bynta ka burom jong me. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, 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 Jisu. Ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Para Khristan ba dap burom, Father Joby, nga kmen ban poi hapdeng jong phi. Mano bnai nga ïohi katno phi wan da ka jingïaineh. Bad phi ai mynsiem ïa nga, kane ka jingïaineh jong phi, kane ka jingsngewrit. Kumjuh nga kmen asha, namar nga la wan kum ha ka parish trai jong nga. Namar nga la shah kyntang ha kane ka parish. Phi kynmaw ïa ka lyngba jong u Petrus ba la wan shane sha madan. Nga ainguh ryngkat bad phi ïa U Blei uba ai lad kumne ïa nga ban ïoh jingkyntang bad ban shakri ïa u ryngkat bad phi. Ngin ïa khot ïa u mynta namar ka jingisynei kaba tuid na ka dohnud jong u ba un ktah ïa ka jingim jong ki para bangeit jong ngi baroh, da kaba pynkhuid shuh shuh ïa ngi ha kane ka aïom Lent, da kaba pynkhreh shuh shuh ïa ngi na ka bynta ka burom Paska. Ïa me lypa hapdeng jong ngi ban hikai ïa ngi shaphang ka jingïeit. Ko Trai, to isynei. Trai, to isynei. Me wan hapdeng jong ngi, ym tang ban hikai, hynrei ban ai nuksa babha kumno ban ïa ïeit markylliang. Ko Khrist, to isynei. Ko Khrist, to isynei. Mynta da ka jingïeit ngim lah shempang, me ïasaid na ka bynta jong ngi man ka por ha ïing U Kpa. Ko Trai, to isynei. Ko Trai, to isynei. Ko Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, ki lait ki let jong ngi na ka liang ka jingduna ka jingïeit. Un map ïa ngi, un pynkhreh ïa ngi, bad kawei ka sngi un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. To ngin ïa duwai. To pynphai ïa ki dohnud jong ngi sha me, ko Kpa bymjukut. Bad to ai ba da kaba ngi wad barabor tang ïa kawei hi kaba donkam eh, bad ba da kaba ngi leh ki kam isynei, yn pynlong ïa ngi kiba la aiti sha ka jingmane ïa me. Ngi duwai kumne da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Ka jingpule na ka kitab Deuteronomi. U Moses u la kren ha ki paidbah u ong: Mynta ka sngi U Trai U Blei jong phi u hukum ïa phi ban leh ïa kine ki aiñ bad ki riti. Namar kata phi dei ban phikir ban pyndep ïa ki da ka dohnud jong phi baroh bad da ka mynsiem jong phi baroh. Phi la pynbna mynta ka sngi shaphang U Trai ba u long U Blei jong phi, bad ba phin ïaid ha ki lynti jong u, bad phin rakhe ïa ki aiñ jong u, bad ïa ki hukum jong u, bad ïa ki riti jong u, bad phin shahshkor ïa ka ktien jong u. Bad U Trai u la pynbna mynta ka sngi shaphang jong phi ba phi long u paid jong u hi, kumba u la kular ïa phi, bad ba phin rakhe ïa ki hukum jong u baroh, ba un kyntiew ïa phi halor jong ki jaitbynriew baroh ba u la thaw, ha ka jingïaroh, ha ka nam, bad ha ka burom, bad ba phin long u paid uba kyntang ha U Trai U Blei jong phi, kumba u la kular. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Na ka Salm 119, ka namba jingrwai 815. Na ka Salm 119, ka namba jingrwai 815. Suk ki ba ïaid khlem jingthoh biang, ban ïaid ha aiñ U Trai. Suk ba leh ka mon U Trai, naduh dohnud me la hukum ban rakhe biang ïa ki adong jong me, haba ngan da ïaineh skhem ha aiñ jong me. Dohnud ba beit nga rwai ïaroh, ïarai bahok jong me, nga rakhe riti niam. Wat ren ïa nga. Suk ki ba ïaid khlem jingthoh biang, ban ïaid ha aiñ U Trai. Suk ba leh ka mon U Trai, naduh dohnud nga wad ïa me naduh dohnud. Wat sha ngan sakma, ktien jong me nga ri kyndon. Ba long leh por kyrkhu ba im shakri jong me, ban ri ki ktien jong me. Jingkhraw ba ai ngan ïoh lyngkhmat jong nga. Suk ki ba ïaid khlem jingthoh biang, ban ïaid ha aiñ U Trai. Suk ba leh ka mon U Trai, naduh dohnud. Suba ïeng. Ïaroh ïa U Trai, U Khrist Jisu. Ïeng joit ban sngap ka gospel jong u. Ym tang da u kpui u briew u im, hynrei da ka ktien baroh kaba mih na ka shyntur U Blei. Ïaroh ïa U Trai, U Khrist. Khrist Jisu. Ïeng joit bad sngap ka gospel jong u. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpynbna na ka gospel bakhuid katkum u Mathaios. Ka burom ha me ko Trai. U Jisu u la ong ha la ki synran, phi la ïohsngew ba la ong ha ki longshuwa jong ngi, wat pynïap. Bad jar uba pynïap un shah bishar. Nga pat nga ong ha phi, kat uba bitar ïa la u para un shah bishar. Kat uba kynnoh ïa la u para, me u pohjait pohrati, un shah thian bishar ha ka dorbar. Kat uba khot khlem Blei ïa la u para, u don ha ka jingsiar ban hap ha dujok ding. Kumta, lada phi wan tyrwa jingai ha ka duwan, bad phi kynmaw ba u para jong phi u don ei ei pyrshah ïa phi, to ïeh noh hangta ha khmat ka duwan ïa la ka jingai. Bad to leit ban ïasuk shuwa ïa la u para. Nangta sa wan biang ban tyrwa ïa ka jingai ha U Blei. Ïasuk noh kloi bad u nongmudui jong phi, katba phi dang leit ryngkat bad u sha ïing bishar. Ïoh u nongmudui u aiti ïa phi ha u nongbishar, u nongbishar pat ha ki pulit, bad kine ki set byndi ïa phi. Phin shah set hangta, nga maham ïa phi, haduh ba phin da siew dep ïa ka kuna. Ka Gospel jong U Trai. Jingïaroh ïa me ko Khrist. Para Khristan ba da burom, nga tharai phi baroh phi la shong shisien arsien ha ka jingim jong phi ha skul. Lehse primary, lehse upper, lehse secondary, lehse college. Ki kyrdan bapher bapher phi la poi. Bad mynta kiba hep ba san ki lait na ka skul, ki shu ïarap ïa ki khun kiba dang leit skul haduh mynta. Tangba don kawei ka liang ba ma ngi baroh, khlem da peit ka rta, ngi shong ha kawei ka skul. Kum ki Khristan, ngi shong ha ka skul jong U Trai. Bad U Jisu u long u nonghikai babha. Bad ma ngi, ngi pyrshang ban shong kum ki khynnah skul ba ïai pyrshang. Kine ki sngi, lyngba ki jingpule, ngi ïohi katno U Jisu u long uba serious, uba shisha ha ka jingsneng jingkhraw jong u, ha klas jong u. Katno u maham, katno u sneng, katno u khot ïa ngi ban pynkylla khyndiat ka rukom im jong ngi. Kumba ki nonghikai ki khot ïa ki khynnah skul ban pynkylla ïa ka rukom tip jong phi, jong ki. Ngi shah khot ban pynkylla ïa ka rukom im. Ngi dei ban shahshkor kane ka aïomlen ïa katba ong u Jisu, namar suki pa suki u pynkhreh ïa ngi na ka bynta ka Paska bad ka burom bad ka jingkmen kaba kynja bneng. Teng teng haba ki hikai, ki nonghikai ha skul ki kren biria bad ki pynrkhi ïa ki khynnah, kim long serious, ki shu kren kai. Sa kawei pat ka por ki long serious palat haba ki pynkhreh ïa ki khynnah na ka bynta ki exam bapher bapher. Mynta ka sngi bad kine ki sngi phin shem ba u Jisu u long serious katta katta, ngim lah ban klet ïa kata u ong. Ngim dei ban pyrkhat, aha, ym lei lei, u Jisu u shu kren kai. Ha kum kine ki subject u Jisu um ju kren kai. Ha ka jutang barim la don ka aiñ kaba ïarap malu mala ïa ki longshuwa jong ki Jiw ban im. Kane ka aiñ ka ong ïa ki, ïeit ïa ki paralok, isih ïa ki nongshun. Ka jinghikai ha ka jutang barim, u Jisu u ong da ki ktien kiba serious katta katta. Phi la ïohsngew ïa kane ka aiñ? Ïeit ïa ki paralok, kyntait ïa ki nongshun, nga ong ha phi. Kam long shuh. Ïeit ïa ki paralok, ym tang kata, kham eh palat, ïeit ïa ki nongshun, kiba pyrshah, kiba kren beiñ, kiba pynpoh ïa phi, ïeit ïa ki. Wat jubab da ki juh ki ktien. Ki pynrem ïa nga, ngan pynrem ïa ki. Kam long. Ha ka jingim Khristan kaba shisha, kaba katkum ka mon jong u Jisu, la khot ïa ngi ban ïeit ïa kito kiba kyntait ïa ngi. Ka jingmaïa kaba khraw ba U Blei u khot ïa ngi ban ïeit ïa ki Muslim, ban ïeit ïa ki Hindu, ban ïeit ïa ki Pres. Ïeit, wat kyntait, wat pynrem. Ïeit ïa ki. Ban pyni katno u long uba serious, uba shisha ha ka jingkren jong i, u ai nuksa. U ong, para Khristan, pilgrim ba ïeit ba wan sha mawklam, shahshkor ïa nga, u ong. Lada phi wan na jngai ne hat na jan, bad phi hiar shane sha ka ïing mane, da kaba kit ki jingkyrpad bad ki jingtyrwa, bad phi poi sha ka jingkhang, bad phi kynmaw, aiya, don iwei ha ka jingim jong nga ba nga la pynshitom, ba nga la isih, ba nga la pynrem. Ngam kren shuh bad i, namar ngam sngewhun ban kren bad i. U Jisu uba ïeng shane sha jan ka duwan, u ong ïa phi, haba u ïohi ïa phi ba phi jan rung, khun, ap, wat rung. Kane ka jingai ba phi la rah, buno, buno, bu madan, bu, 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 ha, kumta, bu. Leit noh, wad ïa une ba phi isih, kane ba phi kynthait. Pynïasuk. Pynïasuk. Ong sorry. Pan jingmap. Lehse in ai, lehse in ym ai. Ym leh leh. Ka sa bad phi ban pan. La biang. Hadien ban pan map, lada phi ïoh, lada phim ïoh, ym leh leh, wan biang sha Mawklam. Peit, shaei nga la buh ka jingai jong nga, nga la buh shane sha madan, shaei ka don, kane ka dei. Rah. Rah da ka jingkmen. Rung da kaba kum shad. Baroh shi lynti na jingkhang shaduh ka duwan. Bad phin shem ba U Jisu u puh samarki. Khun, phi la wan. Khublei. Ai lem se ka jingai jong phi, ngan pdiang. Ngan pdiang. Nangta shong bad mane lynter ka Mass bakhuid. Peit. Wat pyrkhat ba U Jisu, u shu kren kai. Kumno ngan wad ïa u nongshun? U jingai. Na, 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 ngan ym wad. Ngan ym shu ong man ka por, ko Trai nga ïeit ïa me. Bad kajuh ka por phi isih ïa i para jong phi, para briew. Ka jingïeit jong phi ïa U Trai ka long kaba thok. Kam long kaba shisha bad U Trai un ym pdiang. Un ym pdiang, namar don ha ka dohnud jong phi shi suka jong ka jingisih. Ïa kiwei, ïa ki pres, ïa ki paramarjan, ïa ki nongshun, kumta ter ter. Mynta ka sngi, haba phi wan kumne ban shahshkor ïa kum kane ka jingpule gospel. Pyrkhat arsien. Kumno ngan long Khristan bajanai? Kumno ngan ngeit ha kane ka gospel lada nga don ha ka jingim jong nga iwei ba nga isih? Hadien ban poi ïing mynta ka janmiet nga rai ngan wad ïa une, ine, kane bad ngan pan map. Nangta ngan long shisha ka Khristan ba shida. Nangta ngan lait ban wan sha ïing mane. Nangta ngan lait ban ong jam, ko Trai, nga ïeit ïa me. Pyrkhat Khristan ba ïeit ban wad ïa kane ka lad, ban pynïasuk ïa lade bad kito ba phi khein nongshun. Pan map. Nangta phin ïohi katno ka long kaba kmen kane ka jingïeit kaba shisha. U Blei un kyrkhu shisha ïa phi, un ïohi ba phi ngeit skhem. Ym malu mala, phi ngeit skhem ba ka jingim jong phi, kane ka aïom Lent kan long kaba seisoh. Bad ka Paska jong phi kan long kaba shlei da ka jingkmen kaba kynja bneng. Ïaroh ïa U Jisu Khrist. Junom la junom, amen. Shabar ïing. Nga ngeit ha U Blei Kpa ba don bor baroh, u Nongthaw ka bneng bad ka khyndew. da U Jisu Khrist u Khun marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na ka Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ïa uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap bad la tep ïa u, u la ïaid sha ki baïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na ki baïap, u la kiew sha bneng, u shong sha ka mon U Blei U Kpa uba don bor baroh. Nangta un wan ban bishar ïa ki bym ki baïap. Nga ngeit ïa u Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. Mynta ngi poi sha ka jingtyrwa. Peit ka dohnud. Map jar jar ïa ki nongshun. Nangta phin lait shisha ban tyrwa ïa la ka jingai. Shabai shong. Ngin shim ka namba jingduwai, ka namba 384. 384. Ko Kpa ba don bor, ngi tyrwa la jingainguh ha me. Ïa u Bad Lem uban long ka met u Khun ba ïeit jong me. Pynkyntang ïa ki jingaiti, la jingai ei to theh sei. Ko Kpa ba don bor, ngi tyrwa, Kuri, ainguh ha me. Ka waiñ kaban long ka jingsiewspah ha snam u Khun jong me. Pynkyntang ïa ki jingaiti, la jingai ei to theh sei. Ko Kpa ba don bor, ngi tyrwa la ka jingim ha me. To pdiang bad to pynkyntang ïa ngi ha jingshakri ïa me. Pynkyntang ïa ki jingaiti, la jingai ei to theh sei. To duwai ko para, ba ka jingkñia jong ngi baroh mynta ka sngi kan long kaba pdiang hun ha khmat U Blei U Kpa ba don bor baroh. To Trai, pdiang ïa ka jingkñia na ka kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ka Balang Bakhuid jong u baroh kawei. To ai ko Trai, ngi kyrpad ba kine ki jingmaïa bakhuid kin pynthymmai ïa ngi bad kin pynlong ïa ngi kiba bit dor ïa ka jingai kaba ki pynïoh. Ngi duwai kumne da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. Ngin ïa ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi man ka por, man ka jaka ban ainguh ïa me ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei ba don por bad bym ju khuid. Namar me la mon ba da ka jinglen lade ngin ai ïa me ka nguh ka dem ban pynduh bor ïa ka pop ka jingsarong. Bad da kaba kyrshan ïa kiba duk pathoi ngin lah ban pynpyrthuh bud ïa me ha ka jingsbun. Bad kumta ngi pyndon burom ïa me ryngkat bad ki angel, bad da kawei ka sur ïaroh ngi pynbna. Bakhuid, bakhuid U Trai, bakhuid U Blei ki paid, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. To rwai U Blei Hosana, ka bor bad ka burom. To rwai U Blei Hosana, Hosana junom. Ïaroh ïa uta ba wan ha ka kyrteng U Trai, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. To rwai U Blei Hosana, ka bor bad ka burom. To rwai U Blei Hosana, Hosana junom. Da shisha me long uba khuid ko Trai, ka tymmen jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me to pynkhuid, pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin dup ki la long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu. Bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, u la ai ïa u ha la ki synran, u ong, to shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda u la lah ïa bam, u la shim ïa ka khuri. Bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong, to shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam ïa une u kpu, Namar kata ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim, ïa ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ai nguh ai dem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me da kaba sngewrit. Ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la pdiang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Kpa bakhuid jong ngi, Father Anselm Administrator jong ka Diocese, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad khyndai, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat. Kynmaw ïa ki baieit batoiñ jong ngi kiba la khlad na pdeng jong ngi, na ka bynta jong ki ngi duwai mynta. Bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka kumait jong me. To isynei ïa ngi baroh, ko Trai, ïa kine ki khun jong me kiba wan da kaba thrang ïa me da ki jingthmu bapher bapher ka jong ki. Me nang pynkdang ïa ki da ka jingpynshlei kaba khuid jong me. Pynkoit pynkhiah ïa ki, pyllait lut ïa ki na ka jingeh babun jait. Pynshlei ïa ki da ka jingstad, khamtam ïa ki khynnah ba dang pynkhreh na ka bynta ki exam bapher bapher. Ngi add ïa ki ummat jong ki babun ngut kiba ïam. Ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalang kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Sing, sing, sing. Kumba la hukum ïa ngi da u Nongpynim, kumba la hikai ïa ngi da ka ktien Blei, ngi nud ban duwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me. Kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsai na ki sngi jong ngi, Khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ki pop bad ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh. Katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me. Bad da ka jingsbun jong me to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ngin ïa tyrwa ïa ka dak ka jingsuk iwei ha iwei pat. Ko Khun langbrot, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha khmih U Khun langbrot jong U Blei. Ha khmih ïa uba kit noh ki pop jong ka pyrthei bad uba ïai khot ïa ngi ban pynïasuk bad ki nongshun nangta ban wan tyrwa ïa la ka jingai. Suk ma ngi ba la shah khot ban shong ha ka jingsuk ryngkat bad ka Maria ha ka jingkhawai jong U Khun langbrot. Ngin shim ka nambar jingrwai, ka nambar 206. 206. Pat ba byllien ki bud ïa U Trai bapsa ki hajar ngut. Sha shiliang duriaw ki wan pan phuh ban pan jingmut. Trai shano ngin leit, me me don ktien jingim. Ba ngi ngeit me long Khrist. jingpynsukun U Blei. Ym dei Moses u ong U Trai ba ai jingbsa nangne. Dei U Kpa jong nga ba ai u kpu shisha na bneng. Trei shano ngin leit, me me don ktien jingim. Bad ngi ngeit me long Khrist u Khun U Blei. Nga long u kpu jong ka jingim uba wan hiar na bneng. Jar ba bam dune u kpu uta un im junom. Trei shano ngin leit, me me don ktien jingim. Bad ngi ngeit me long Khrist u Khun U Blei. Te jar ba wan sha nga un ym thngan jah, un ym thngan kut. Jar ba ngeit ha nga shisha shisha un ym sliang shuh. Trei shano ngin leit, me me don ktien jingim. Bad ngi ngeit me long Khrist u Khun U Blei. Ka doh jong nga ka long jingbam ka snam jingdih shisha. Jar ba ngim ba dih u sah ha nga, nga pat ha u. Trei shano ngin leit, me me don ktien jingim. Bad ngi ngeit me long Khrist u Khun U Blei. Ym kum ki kpa jong phi ba bam manna bad ki la ïap. Jar ba bam ïa une u kpu uta un im junom. Trei shano ngin leit, me me don ktien jingim. Bad ngi ngeit me long Khrist u Khun U Blei. Namar bun ki synran ki khñium ki la kylla dien noh. Ong Jisu ha ki, lada phi ruh phi kwah leit noh. Trei shano ngin leit, me me don ktien jingim. Bad ngi ngeit me long Khrist u Khun U Blei. Katba plien ki bud ïa U Trai bapsa ki hajar ngut. Sha shiliang duriaw ki wan pan kpu bad pan jingmut. Trai shano ngin leit, me me don ktien jingim. Bad ngi ngeit me long Khrist u Khun U Blei. Ym dei Moses u ong U Trai ba ai jingbsa nangne. Dei U Kpa jong nga ba ai ïa u kpu shisha na bneng. Trai shano ngin leit, me me don ktien jingim. Bad ngi ngeit me long Khrist u Khun U Blei. Nga long u kpu jong ka jingim uba wan ïa na bneng. Jar ba bam dune u kpu uta un im junom. Trai shano ngin leit, me me don ktien jingim. Ba ngi ngeit me long Khrist u Khun U Blei. Te jar ba wan sha nga un ym thngan ja un ym thngan bun. Jar ba ngeit ha nga shisha shisha un ym sliang shuh. Trai shano ngin leit, me me don ktien jingim. Ba ngi ngeit me long Khrist u Khun U Blei. Ka long jingbam ka snam jingdih shisha. Jar ba bam ba dih u sap ha nga nga pat ha u. Trai shano ngin leit, me me don ktien jingim. Bad ngi ngeit me long Khrist u Khun U Blei. Me pyndap pynbiang ïa nga A Trai da ka jingïeit jingsbun bad jingisynei. Ngam thngan shuh ne kwah jingdih ïa jingïeit ha nga me la theh seh. Da ung nga na pop mawsiang, me pyndap shon ïa ka khuri jong nga. Me pyndap shon ïa ka khuri jong nga. Ïa u ngan hum, ha u ngan snoh. Ïa nga un lang un ym pynbukhoh. Baroh shi lynter jingim jong nga ngan sa im lada nga leh kumta. Me pyndap pynbiang ïa nga A Trai da ka jingïeit jingsbun bad jingisynei. Ngam thngan shuh ne kwah jingdih ïa jingïeit ha nga me la theh seh. Da ung nga na pop mawsiang, me pyndap shon ïa ka khuri jong nga. Me pyndap shon ïa ka khuri jong nga. To ngin ïa duwai. To don lem ko Trai da ka jingïeit kaba khlem pud. Bad kito kiba me la bsa da ka jingmaïa jingblei. Bad to synran da ka jingpyntngen ba pynkhiah ïa kito kiba me la pyndap da ka jinghikai ba kynja bneng. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un ïai don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. U Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi bad ka jingpyrshang lem jong phi, U Kpa, U Khun, U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka Mass ka la wai, to ïaleh suk baroh ban im ha ka jingsuk hapdeng ki para briew. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ngin shim ka namba jingrwai, ka namba 56. Ka namba 56. A Jisu, khraw spah jingisynei, phai ki khmat jong me sha nga. Shah ko Pa ïa me ngan khot Pa, nga u khun jot la sakma. Te mynta sha me nga wan phai. Map Jisu, ha wat kyntait. Ha syrngiew dei na ai ngan ri, pop jong nga, A Trai to sah. Da ki pop nga, nga da warem jingjynjar bad ka jingïap. Ding dujok sngewtriem bad shyrkhei, khlem la shu junom junom. Te mynta sha me nga wan phai. Map Jisu, ha wat kyntait. Ha syrngiew dei na ai ngan ri, pop jong nga, A Trai to sah. Ko hynmen ko para, ngin ym ai break bam mynta. Mynta ka don tang ka break ban leit shabar. Bad shen ngin sa bteng ter ter ïa ka jingduwai, jingmane sakramen, jingduwai pynkoit, jingduwai na ka bynta ki ban thoh exam, jingduwai bad ban kyrkhu ïa u symbai, ïa ba ngin sa thung ha kane ka aïom. Te, Haba phi leit shabar pyndonkam ïa ki toilet, sngewbha pyndonkam bha ïa ka um. Ki kynthei shane shaneng bad ki shynrang jong ki shynrang shane sharum. Te sngewbha shisien nga ong pyndonkam bha ïa ka um haba phi leit shapoh ka paikhana. Te phi kiba donkam ban leit ïa ka break mynta phi lah ban leit break, sa wan noh shisyndon wat bam por. Nga ong kane kam dei ka break bam, dei tang ka break ban leit donkam shapoh toilet. Trai Jisu jong nga, Jisu babha, jingkyrmen bad ko jingim jong nga, ko nongsiewspah, ko nongpynkhiah, to pynkhuid ïa nga. Trai ïa me, Trai nga la sakma, Trai ïa me, ngan ym shang pathar shuh Kynrad, isynei ïa nga. Jisu babha, Trai pynim ïa nga. Jisu, ko Blei jong nga, Jisu babha, peit ïa u khun ba dem ha khmat jong me. Nga la sngewrem, a to sngewlem, Trai isynei ïa nga. Trai ïa me, Trai nga la sakma, Trai ïa me, ngan ym shang pathar shuh Kynrad, isynei ïa nga. Jisu babha, Trai pynim ïa nga. A Trai, nga dang khynnah, nga dang samla, me la ïeit Mary sumar ïa nga. Nga pat nga wir, shong hun lamwir ha ka pop jong nga. Trai ïa me, Trai nga la sakma, Trai ïa me, ngan ym shang pathar shuh Kynrad, isynei ïa nga. Jisu babha, Trai pynim ïa nga. Bad shisyndon ngin sa sdang ruh ïa ka jingmane sakramen. Ïa jingbalang ba bun snem bun jait nga kwah ban sait. Nga wan sha me, shaniah ha me, Trai to map ïa nga. Trai ïa me, Trai nga la sakma, Trai ïa me, ngan ym shang pathar shuh Kynrad, isynei ïa nga. Jisu babha, Trai pynim ïa nga. Ïaroh ïa U Trai. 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 Haleluia. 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 Sngewbha ban ïeng baroh. Ngin rwai kmen, ngin rwai shad kmen mynta. Kum ka jingpynkhreh na ka bynta ka jingmane sakramen ban pdiang burom ïa U Jisu hapdeng jong ngi. Bapti. Ngin rwai, ngin ïaroh ïa U Trai. ka kti jong phi sha u Jisu. Ïaroh ïa u, haleluya. Duwai lang baroh. Ai ka bor jong ki angel. Jingdon jong ki angel ka ïarap ïa ngi mynta ban pynbiang ïa ka jingaiei halor jong ngi. Ngi duwai haleluya na ka bynta ki ïing ki sem jong ngi. Na ka bynta ki khun ki kti. Na ka bynta ka spah ka phew. Na ka bynta baroh ki jingdonkam. Ngi ïaroh ïa u Jisu. Na ka bynta ka balang baroh kawei. Na ka bynta ka jingngeit jong ngi ha u Jisu. Na ka bynta ka jingkyrkhu baroh. Ngi ïaroh ïa u Jisu. Na ka bynta ki jingpang jingshitom jong ngi. Na ka bynta kiba ïeit ba thoiñ jong ngi. Ngi ïaroh ïa u Jisu na ka bynta ki exam jong ngi. Na ka bynta ka pule ka puthi jong ngi. Ngi ïaroh ïa u Jisu na ka bynta ka jingstad ka jong u. Ngi ïaroh ïa u Jisu na ka bynta kane ka ïam len. Na ka bynta ka jingngeit. Na ka bynta ka jingdon jinghiar. Na ka bynta ki hynmen ki para jong ngi. Ngi ïaroh ïa u Jisu na ka bynta kane ka retreat center. Lada ym dei ka retreat center ngin ym ïoh ban wan kumne ban duwai ïaroh. U Jisu la buh ïa kane ka center na ka bynta baroh ki khun jong kane ka thaiñ. U Jisu kwah ban kyrkhu ïa phi. U Jisu kwah ban pynshlei ïa phi. U Jisu kwah ban pynkyntang ïa phi. U Jisu kwah ban pynkoit pynkhia ïa phi. Duwai ïa u, ïaroh ïa u. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Ïaroh jam baroh kam shibun para. Ang ïa ka jingdur jong phi. Ang ïa ka jingdur jong phi. Ang ïa ka jingdur jong phi. Ïaroh jam. Bud ïa kine ki nongrwai. Bud ïa kine ki co-worker. Bud ïa ki ha kaban duwai ïaroh. La la la. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, la, la, la. Haleluya, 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 la, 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 la. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, la, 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 la. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, la, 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 la. Jisu, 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 Jisu. Haleluya, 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 la, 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 la. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Mane ïa u Jisu. Mane ïa u naduh ka dohnud jong u. Ïeit ïa u Trai da ka dohnud jong phi baroh, da ka jingmut jong phi baroh, da ka bor jong phi baroh. Katba ngi dang mane ïa u Jisu, katba ngi mane ïa u Jisu uba long ka tyllong jong ka jingkhuid, ngi ruh ngin sa bit ïa kata ka jingkhuid na u Trai. U Trai un pyllait lut ïa ngi katba ngi mane ïa u. Peit tang ïa u Jisu, ïeit tang ïa u Jisu mynta. Bad kito kiba don ka jingeh ban mane, aiti ïa kata ka jingshitom jong phi. Ong ïa u Jisu, Jisu, nga long u briew ba tlot jingngeit, nga long ka briew ba tlot jingngeit, hynrei nga kwah ban kham ïeit shitrhem ïa me, nga kwah ban ïaroh ïa me, nga kwah ban mane ïa me. Jisu, pynlong ïa nga u khynnah uba bha, pynlong ïa nga ka khynnah kaba bha, pynlong ïa nga ki longkmie longkpa ba riewblei, ba shitrhem. Jisu ba ïeit, katba nga mane ïa me nga ngeit skhem ba men wan rung hapoh ka dohnud jong nga. Ai lad ko hynmen ko para, plie lad ïa ka dohnud jong phi, plie ïa ka dohnud jong phi. Ai ka bor u Trai nang wan hiar halor jong phi katba ngi mane ïa u Jisu. Ko Jisu, ngi ki khun jong me ngi wan ban mane ïa me mynta. Ngi wan na jngai. Hooid ko Jisu, ngim kheiñ ïa ka jinglut ka pisa. Namar me long kaba kordor tam ha ka jingim jong nga. Me long ka spah bha jong ka jingim jong nga. Haba nga pynlut khyndiat pisa ha kaba shong kali, ha kaba bai kali, ha kaba siew bai kali, nga dang ïoh ïa ka spah bha jong me ha ka mynsiem. Hooid ko Jisu, nga ïeit ïa me. Nga la wan ban mane ïa me. Ko Jisu, ryngkat bad ki ïing ka sem baroh kawei nga mane ïa me. Ko hynmen ko para, to ngin mane, to ngin mane ryngkat bad baroh ki jaitbynriew jong ngi, ryngkat bad baroh ki kur jong ngi, ryngkat bad ki hynmen ki para jong ngi, ngin mane ïa u Jisu mynta. Wan ban mane, ko jaitbynriew. Duwai lang baroh. Ko paidbah ko, mane Jisu uba beit, uba kordor, sim ka burom. Wan ban mane, ko jaitbynriew, ïaroh ïa u, ko paidbah ko, mane Jisu u nongpynim, uba kordor, sim ka burom. Alleluia. Duwai lang baroh. Alleluia. Kham jam. Da ka sur kaba jam. Alleluia. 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 Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Tlot palat. Ïaroh ïa U Trai. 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 Haleluya. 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 Ha ka jingtlot jong ngi u bymman u pynshoi. Te ngim dei ban pyntlot ïa lade. Haba ngi mane ïa U Jisu, ngi dei ban mane shitrhem ïa u. Phi dei ban ai ïa kaba bha tam ha U Jisu. Mynta ïa kaba bha tam kaba phi la ai ha U Jisu ka long ka sur jong phi. Sur ba sawa jong phi. Haduh katno phi lah ban pyrta, phi dei ban pyrta. Haba phi ai ïa kaba bha tam, U Trai un sa pyllait luid noh ïa phi. Haba u Paulus bad u Silas ki la ai ba bha tam, wat hapdeng ki jingtlot, ki jingshitom ha ka byndi, wat lada kim lah ban tap ti, namar don ki injury ha ka kti kjat jong ki, ki la rai kut ban ai ba bha tam na ka byndi, bad U Trai u la ai noh ïa ki ba bha tam ïa ki, u la law noh ïa ki injury na ka kti kjat. Bad u la plie wang ïa ki jinggang jong ki kynroh. Ïa kiba ai ba bha tam U Trai, U Trai ruh un ai ba bha tam ïa ki. Haba phi mane hangne ïa U Jisu, U Trai un law noh ïa ka jingteh jingkum kaba don ha ki ïing ka sem jong phi. Ïa ka jingteh jingkum kaba ha khmat jong phi, ba ha ka pule ka puthi jong phi. Un law noh, bad un la pyllait luid ïa phi na ka jingteh jingkum kaba don ha ki business jong phi, ha ki pule kot jong phi, ha ki kam ïing kam sem jong phi, ha ka jingïadei jong phi, ha ka jingim mynsiem jong phi. Kaba phi dang mane ïa u hangne, U Trai un treikam hapoh jong phi, un treikam ha ki ïing ka sem jong phi, un treikam halor kiba pang kiba shitom jong phi. Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. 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 To mynta ngin ïeng, ngin nang rwai pyndon burom ïa U Trai. Pyni ïa ka sap jong phi ha U Jisu mynta. Namar ki khun Khasi ki long ki nongrwai pawnam, baroh ngi nang ban rwai. Baroh ngi long ki nongshad. Baroh ngi long kiba shad kmen. To ngin shad kmen noh mynta. Ai noh ïa kaba bha tam jong phi ha U Jisu, bad U Jisu un ai ïa kaba bha tam jong u ha phi iwei pa iwei, ha phi ki khynnah, ha phi ki longkmie ki longkpa, ha phi ki khun khynnah baroh, U Trai un ai ïa kaba bha tam. To ngin tap ti. Shad baroh. Pynkhih ïa ka met jong phi. Pynkhih ïa ka met jong phi ha khmat U Jisu. U David, wat lada u long nongpop, u la ai ba bha tam ïa U Jisu. Ïaroh ïa u Kpa, amen. Ïaroh ïa u Kpa, ïaroh ïa u Kpa, amen. Alleluia, alleluia, amen. Alleluia, alleluia, amen. Ïaroh Jisu, ïaroh Jisu, amen. Ïaroh Jisu, ïaroh Jisu, amen. Alleluia, alleluia, amen. Alleluia, alleluia, amen. Ïaroh Mynsiem, ïaroh Mynsiem, amen. Ïaroh Mynsiem, ïaroh Mynsiem, amen. Alleluia. Alleluia, alleluia, amen. Alleluia, alleluia, amen. Abba ko Kpa, Abba ko Kpa, amen. Abba ko Kpa, Abba ko Kpa, amen. Ko Trai Jisu, ko Trai Jisu, amen. Ko Trai Jisu, ko Trai Jisu, amen. Mynsiem Bakhuid, Mynsiem Bakhuid, amen. Mynsiem Bakhuid, Mynsiem Bakhuid, amen. Alleluia. Alleluia, alleluia, amen. Alleluia, alleluia, amen. Alleluia. Alleluia, alleluia, amen. Ko Trai Jisu, nga buh ïa kine ki khun jong me baroh sha ka bor jong ka snam jong me, ïa ka ïing ka sem jong ki, ïa ka kamai ka kajih jong ki, ïa ka rep ka riang jong ki, ïa ka pule ka puthi jong ki, ïa ki exam jong ki khynnah, ïa baroh ka leit ka wan jong ki, ïa ka duwai ka pirak jong ki, ïa ka thiah ka dem jong ki, ïa baroh ka bam ka dih jong ki, ïa baroh ka khyndew ka shyiap jong ki, ïa ka kali kamai jong ki, ïa ka kali pyndonkam jong ki, ïa baroh ka spah ka phew jong ki, ïa baroh ka jingpang jingshitom jong ki. Nga buh sha ka snam jong me Jisu, sha ka snam jong me Jisu, sha ka snam jong me ko Jisu, sha ka bor jong ka snam jong me. Jisu ba ïeit, Jisu ba ïeit, Jisu ba ïeit. Shim dih pura, shim dih pura ïa kine ki khun mynta. Shim dih pura ïa ka jingangnud jong ki mynta. Shim dih pura ïa ka jingeh ka jingshitom jong ki. Pyllait lut ïa ki ko Jisu. Ko Jisu, nga aiti ïa ka met ka phad jong ki sha ka snam jong me. Nga aiti ïa ka kli jong ki sha ka snam jong me. Nga aiti ïa ka jabieng jong ki sha ka snam jong me. Nga aiti ïa baroh ka thied jong ki sha ka snam jong me. Nga aiti ïa ka met ka phad jong ki sha ka snam jong me. Ko Jisu ba ïeit, shim dih pura mynta, shim dih pura mynta. Haleluia Jisu, ngi ïaroh ïa me, ngi pyndon burom ïa me. Jisu ba ïeit, shim dih pura ïa baroh kine ki khun jong me. Ai bor ko Trai. Jisu, Jisu, Jisu. Nga aiti ïa baroh ka jingangnud jong ki. Nga aiti ïa baroh ki ummat jong ki, ïa ki jingsngewsih jong ki, ïa ki jingpang baroh kawei, ïa ka kniam ba don ha ka met ka phad jong ki, ïa ki jingpang cancer, ïa ki tumor, ïa ki ulcer, ïa ki maw ha ki kulai, maw ha ki ksang, ïa ki pancreas, ïa ki jinglyngkhi jong ki. Ko Jisu ba ïeit, kyrkhu ïa ki shi kurim kiba thrang na ka bynta ki khun mynta. Jisu, kyrkhu ïa ki khynnah kiba dang tieng ïa ki exam, kiba shem jingeh ban kynmaw. Jisu, nga aiti ïa ka memory jong ki mynta sha ka kti jong me. Ko Jisu, nga buh ïa ka memory jong ki sha ka snam jong me. Nga buh ïa ka jingkyrkhu jong ki sha ka snam jong me. Nga aiti ïa ka hall ticket jong ki, admit card jong ki sha ka snam jong me. Ïa ki khynnah ba pule, kiba pynkhreh na ka bynta ka matric, ïa ki khynnah kiba pynkhreh na ka bynta ki class 12, ïa ki khynnah kiba shong ïa ki exam bapher bapher, ïa ki kynja exam bapher bapher, ïa kiba nang ap ïa ka result jong ki interview ban wad ïa ki kam. Jisu, ai bor ïa ki. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Sngap ïa kine ki khun mynta. Ai bor ïa kine ki khun mynta. Shim dih pura ïa kine ki khun mynta. Haleluia. Rah ka kti jong phi sha u Jisu mynta. Ïaroh ïa u. Ai u Trai u dang law lut ïa phi. Ïa baroh ka jingkhreh jingkhum. Trai ka kti jong phi sha u Jisu. Trai ka kti jong phi sha u Jisu. Ïaroh ïa u. Kyrpad ïa u Jisu. Law ïa nga Jisu. Pyllait lut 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 ïa nga Jisu. Na ka jingpang, na ka jingshitom, na ka bor jong ka bymman. Ko Jisu, nga sngewthuh ha ka ïing ka sem jong nga ka don ka bor bymman uba pyndud ïa nga, ba pynshitom pynsaja ïa nga, ïa ki khun kiba pang kiba shitom. Ko Jisu, kam ju khuid shuh ïa ka jingpang. Lynter tait ngi pang ngi shitom ko Jisu. Ai bor mynta Jisu, kyrkhu ïa baroh ki khun kiba pang kiba shitom. Jisu, pyllait lut ïa ki khynnah kiba tieng, kiba don ka jingangnud ïa ki exam. Jisu, shim dih pura ïa ki mynta. Shim dih pura ïa ka jingangnud jong ki, ïa ka business jong ki briew kiba kit ram ko Jisu. Don bun ki khun jong me kiba kit ram, kim don lad shuh ban kit siew debt, kiba pyrshang ban leh bun ki business. Hynrei don ki bun ki jingdud. Jisu, shim dih ïa ki. Don bun ki khun ki kwah ban long riewblei, hynrei ka pop ka pynshoi ïa ki, ka jingsniew ka wan rung hapoh jong ki. Don bun ki khun kiba ngop ha ka pop, ha ka kyrteng jong me Jisu. Da ka bor ka itiar jong ka jingkyntang lyngdoh bad ka bor jong ka jingpynsleh halor jong nga, ryngkat bad ka ktien jong me, ryngkat bad ka jingpha jong me. Luk 9:1-2, Luk 10:19. Jisu, Jisu, ai bor, ai bor, ai bor, ai bor, ai bor, ai bor. Ai bor ko Trai, ai bor ko Trai, ai bor ko Trai. Shim dih pura ko Jisu, ha ka kyrteng jong me. Shim dih pura ïa kine ki khun baroh. Haleluya, haleluya. Jisu, ha ka kyrteng jong me nga theh, nga dumak bad nga beh ïa baroh jait ki jingpang ki jingshitom, baroh jait ki jingma, baroh ka bor jong ka bymman, na ka buisniew jong ka bymman, na ka jingdum, na ka jingsniew, na ki kynniang kaba ktah ïa ka met, na baroh ki jingtim, na baroh ki jingsniew kaba bit ïa kine ki khun. Ha ka kyrteng jong u Jisu Khrist nga mait terut ïa ka bor jong ka bymman. Haleluya, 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 haleluya. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Pyndait ka kti jong phi. Pyndait ka kti jong phi, rai ka kti jong phi sha shyntur jong phi. Ïeng kum ki angel ha khmat U Jisu. Bad mane ïa u. Namar u la pyllait lut ïa phi na ki jingshitom jong phi. U la pyllait lut ïa phi na ki jingsniew jong phi. Mane ïa u naduh ka dohnud. Aiti ïa baroh ka jingangnud jong phi, ka jingdonkam jong phi ha U Jisu. Aiti ïa ki pop jong phi ha U Jisu. Haba phi aiti ïa ka pop jong phi ha U Jisu, U Jisu un pynkup burom ïa phi da ka jingkhuid jong u. Haba phi kyntait ïa ka pop na ka jingim jong phi, U Jisu un pynlong ïing ïa ka jingim jong phi, ïa ka dohnud jong phi. Haba phi isih ïa ka pop, U Trai un long Trai jong ka jingim jong phi. Haba phi ïeit ïa ka pop, haba phi rai kut ban im ha ka pop, u ksuid un long trai jong ka jingim jong phi. Ko hynmen ko para, ha kane ka khyllipmat, da kaba shong jar jar, duwai naduh ka dohnud. Phi lah ban shong mynta. Phi lah ban shong mynta. Bad duwai jar jar, pyndait ka kti jong phi ha khmat U Jisu. Ong ïa U Jisu, Jisu, nga long nongpop. Hynrei mynta nga rai kut ban isih noh ïa ka pop. Nga isih ïa baroh ki kam bymman na ka jingim jong nga. Wat lada nga hap ban siew da ka dor kaba rem na ka bynta kane ka jingrai jong nga ban isih ïa ka pop, nga kloi ko Trai ban ïaid lyngba kata ka jingsiew dep ïa ka ram baroh kawei. Na ka bynta ban kyntait ïa ka pop, lehse phi hap ban rai ïa ka jingrai kaba pynsngewsih ïa phi. Lehse phi dei ban rai ïa ka jingrai kaba pyllait lut, lehse kaba pynlong marwei ïa phi. Don bun ki khun ki shong ha ka pop. Don bun ki khun kiba shong klim. Don bun ki khun ki bym pat pynbeit ïa ka sakramen jingkyntiew kurim. Mynta rai, katba phi dang pynslem ban pynkhuid ïa lade, phi kylla long ka ïing sah jong u bymman. Phi aiti ïa ki ïing baroh kawei sha u bymman ryngkat bad ki khun. Haba phi isih ïa ka pop, haba phi rai ban pynbeit ïa ka jingim jong ki khun jong phi baroh kin ïoh jingkyrkhu. Ko hynmen ko para, ngi la ïohi haba u David u la im ha ka pop, ka la bit ïa baroh shi ïing shi sem jong u. Naduh kata ka por u Nathan u la ong, ka waitlam kan ym kut shuh na ki ïing ka sem jong phi. Bun sien dei namar ka jingïaid jong ngi, namar ka jingbakla jong ngi, ngi rah ïa ka waitlam ha ki ïing ka sem jong ngi, ïa ka jingpang, ïa ka jingshitom, ïa ka jingsngewsih, ïa ka jingjot, ïa ka jingawri. Isih ïa kita baroh, kyrpad ïa u Jisu ban pynkhuid ïa phi. Pynkhuid ïa ngi ko Trai, pynkhuid. Pynkhuid ïa ngi ko Trai, pynkhuid. Da ka snam jong me pynkhuid ïa ngi Jisu. Da ka bor jong ka jingmihpat, ko hynmen ko para, kane ka long ka por bakhuid, aïom bakhuid. U Jisu u la shah shitom, lyngba ka jingshah shitom jong u, un sa pynkhuid ïa phi mynta. Lyngba da ka shin jong ka snam jong u, un pynkhuid ïa phi mynta. Aiti ïa baroh ki jingtlot, rai kut, ko khun samla ba ïeit, lehse phi don ha kano kano ka jingïadei kaba phi sngewthuh bym ïa ka jingïeit jong phi, ka pynshoi ïa phi ban ïehnoh ïa ka balang. Lano lano ruh em, phim dei ban rai ban ïehnoh ïa ka balang bakhuid jong phi. Na kaba phin ïoh ïa ka tlang jong ka jingaiei, na kaba phi ïoh ka jingmap ïa ki pop, na kaba phi ïoh pdiang man ka por ïa ka communion bakhuid, ïa ka met bad ka snam, wat nym shet kylla ïa ka balang jong phi na ka bynta ka jingïeit jong phi. Namar u Jisu u long kam kordor ban ïa kita kiba ïeit jong phi. Namar ngi tip, haba ngim pat pynbeit ïa ka jingim jong ngi bad u Jisu, ngi long kiba ïap. Khlem U Blei ngim lah ban seisoh, khlem U Blei ngim lah ban ïoh jingkyrkhu. Ko khun, kyrpad ïa u Jisu ban pynkhuid ïa ngi, pynkhuid ïa ngi ko Trai, pynkhuid na baroh ki pop, pynkhuid ïa ngi ko Trai na baroh ki jingsniew. Pynkhuid ïa ngi Trai, pynkhuid ïa ngi. Ïa ngi Trai, pynkhuid ïa ngi. Pynkhuid ïa ngi Trai, pynkhuid ïa ngi. Pynkhuid ïa ngi Trai, pynkhuid ïa ngi. Da ka bor jong ka jingmong jong me. Da ka bor jong ka jingmong jong me. Pynkhuid ïa ngi Trai, pynkhuid ïa ngi. Da ka bor jong Pynkhuid ïa ngi Trai, pynkhuid ïa ngi. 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 Da ka bor jong ka jingïap jong me. Da ka bor jong ka jingïap jong me. Pynkhuid ïa ngi Trai, pynkhuid ïa ngi. Da ka jingïap jong me. Da ka bor jong ka jingïap jong me. Ai nang pynkhuid. Pynkhuid ïa ngi. Haba phi ïap ha ka pap. Haba phi kyntait ïa ka pap. Phin sa mih pat. Pynkhuid ïa ngi Trai, pynkhuid ïa ngi. Ban isih noh ïa ka pap. Ïa kano kano ka jingpynshoi kaba phi don. Pynkhuid ïa ngi Trai, pynkhuid ïa ngi. Pynkhuid ïa ngi Trai, pynkhuid ïa ngi. Da ka bor jong ka snam jong me. Da ka bor jong ka snam jong me. Pynkhuid ïa ngi Trai, pynkhuid ïa ngi. Da ka bor jong ka snam jong me. Pynkhuid ïa ngi Trai, pynkhuid ïa ngi. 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 Da ka bor jong ka diengphna jong me. Da ka bor jong ka diengphna jong me. Pynkhuid ïa ngi Trai. Da ka bor jong ka diengphna U Khrist. Da ka bor jong ka diengphna jong me. Pdiang ïa ka diengphna ha ka dohnud jong me. Trai, pynkhuid ïa ngi. Pynkyntang ïalade da ka diengphna. Pynkhuid ïa ngi Trai, pynkhuid ïa ngi. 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 Pynkhuid ïa ngi Trai. Baroh lang rwai lang sa ka jing, pynkhuid ïa ngi Trai, pynkhuid ïa ngi Trai. Baroh lang rwai. Pynkhuid ïa ngi. Pynkhuid ïa ngi Trai, pynkhuid ïa ngi. Pynkhuid ïa ngi Trai, pynkhuid ïa ngi. Kam jam, pynkhuid ïa ngi Trai, pynkhuid ïa ngi. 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 Da kaba rai ka kti kamon jong me sha U Jisu. Pynkhuid ïa ngi Trai, pynkhuid. Pynkhuid ïa ngi Trai, pynkhuid ïa ngi. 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 Pynkhuid ïa ngi ko Trai. Pynkhuid ïa ngi ko Trai. Pynkhuid ïa ki pop jong ngi. Pynkhuid ïa ka met ka phad jong ngi. Pynkhuid ïa ki kyrteng jong ngi. Pynkhuid ïa ki khun ki kti ki jong ngi. Pynkhuid ïa ki kam ki jam jong ngi. Pynkhuid ïa ka jingkyrmen Blei jong ngi. Pynkhuid ïa ka jingim baroh kawei. Pynkhuid ko Trai. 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 Pynkhuid ïa ngi Trai, pynkhuid ïa ngi. Pynkhuid ïa ngi Trai, pynkhuid ïa ngi. Hallelujah. Pynkhuid ïa ngi Trai, pynkhuid ïa ngi. Pynkhuid ïa ngi Trai, pynkhuid ïa ngi. Pynkhuid ïa ngi Trai, pynkhuid ïa ngi. U Jisu la pynkhuid ïa phi. Rai kut mynta ko hynmen ko para. Kito ki bym pat pla ïa ka pop, rai ban pla kloi ïa ka pop jong phi. Kito kiba don ki jingeh ha ki ïing ka sem, rai kut ban pynbeit. Kito kiba dang pynslem ban ïatoh, rai kut ban ïatoh kloi. Kito kiba don ha ki pop klim, Rai kut ban pynïakhlad. Kaba ban shong marwei ban ïa ip ïap ha ka pop ba ïap. Ko Jisu, kyrkhu ïa kine ki khun. Kyrkhu ïa kine ki khun. Ai ka jingrai jong ki ka long kaba skhem mynta. Peit ïa ki na kane ka sakramen bakhuid tam ha ka duwan. Pynkhuid ïa ki, pynshlei ïa ki. Ko Jisu ba ïeit, nga aiti ïa kine ki khun baroh sha ka kti jong me. Nga aiti ïa baroh kiba pang kiba shitom hapdeng jong ki. Nga aiti ïa ki khynnah ba wan kyrpang mynta ka sngi, ba ïoh ka jingkyrkhu halor jong ki. Jisu, ha ka bor jong ka kitab jingstad khyndai, pyndap ïa baroh ki khun kiba dang pynkhreh na ka bynta ki exam. Ba kin nang ïoh ïa ka memory, ba kin nang ïoh ka memory kaba khlaiñ kaba nep ban kynmaw ïa kiei kiei baroh kaba ki pule. Kyrkhu ko Trai ïa ki nongrep, ïa kiba la wanrah ïa ki symbai ban ïoh jingkyrkhu. Kyrkhu ïa ki baroh. Kyrkhu ïa kiba pang kiba shitom kiba wan mynta ka sngi, kiba duwai na ka bynta kiba pang. Ha ka jingkhuid, ha ka jingrai ban long bakhuid, ngi nang phai sha me mynta. Ko Jisu, kyrkhu ïa kine ki khun. Mynta ha kane ka por nga kyrpad ïa phi baroh ki khynnah ba don ki exam ha kine ki sngi ban ïeng. Khynnah baroh ba la wan ban ïoh jingkyrkhu ban duwai, kiba don ki exam, kiba matric, class 12, kiwei kiwei ki exam, matric, class 12, bad kiwei kiwei ki kynja exam phi dang pynkhreh. Phi lah ban ïeng, ïeng baroh kloi kloi, wat nym pynlut ka por, wat ïeng. Bad phin nang wan shane sha khmat, kito baroh kiba ïoh, kiba wan shane ban ïoh jingkyrkhu jingduwai, sngewbha wan shane sha khmat ka duwan baroh ki khynnah. Ki khynnah, khynnah, tang ki khynnah kiba toi exam mo, ym dei long kum i mano mano, tang ki khynnah kiban sa toi exam mo. To ngin nang aiti ïa kine ki khun jong U Blei kiba pan ïa ka jingkyrkhu. Bad ki exam jong ki ka long kaba kongsan na ka bynta ka lawei jong ki. Lehse don napdeng kine ki khynnah kiban sa leit long ki lyngdoh, ban leit long ki riewniam. Don kiba thrang ban ïoh ïa ki kyrdan kiba kham heh, lehse kin long ki officer na ka bynta jong ngi, ban ïarap ïa ka balang, ïarap ïa ka imlang sahlang. Ai ba kin long ka burom jong ka balang. Ai ka bor U Trai ka nang wan hiar halor kine ki khynnah. Lehse don ki khynnah napdeng jong ki kiba tieng, lehse kiba klet bieit, ki trei shitom hynrei kim lah ban kynmaw. Bun sien ki don ka jingtieng. Lehse don ki khynnah haba ki rung ha ki exam hall ki tieng bad kim lah to shuh ïa ki exam. Don kiba kiew ïa ka met ka phad jong ki. Don ki khynnah kiba stad hynrei haba poi ïa ka jingkylli kim kynmaw ei ei. Ngin aiti ïa baroh ki jingtlot jong ki khun. Lehse don napdeng jong ki kiba pang barabor, haba la jan ki exam lehse ki ruma. Lehse don kiba ki ring, kim lah shuh ban ïai bteng ïa ki exam. Lehse ha kane ka pali ki dang duwai, ko Trai ai lad ïa nga ba ngan pyndep. Ngin duwai na ka bynta kine ki khun. Ai kine ki khun kin long ka lawei jong ka balang, lawei jong ki ïing ka sem, kin kylla long ka burom jong U Blei, burom jong ki ïing ka sem. Ai Trai ka nang wan hiar halor jong ki da ka bor jong ka kitab jingstad khyndai. Ai baroh kine ki khun kin dap da ka jingstad ka jong U Blei mynta. Ai kin nang long, kin nang ïoh ïa ka jingshemphang haba ki peit ïa ka jingkylli, katba ki rung ha ki exam hall, haba ki ïohi ki jingkylli, kin nang kynmaw khyndiat ïa baroh kiba ki pule, ba kin ym klet. Ai ka bor U Trai, ai ki angel jong U Trai kin nang ïai synran ïa kine ki khun. Ai ka Maria Theisotti ka nang duwai, U Joseph Bakhuid nang ïada ïa ki, ïa ka jingim jong ki ha ki exam jong ki. Katba ki pynkhreh na ka bynta ki exam, ngi aiti ïa baroh ki kulom, ki hall ticket baroh kiba ki pyndonkam, ïa ka file jong ki, ïa baroh kiba ki pyndonkam ban toi exam. Ngi nang aiti ïa ki khmat jong ki, ïa ki shkor jong ki, ïa ka jabieng jong ki ha kane ka khyllipmat. Ko hynmen ko para, sngewbha rah ïa ka kti jong phi halor kine ki khun jong phi. Ai ka bor U Trai ka nang wan hiar halor jong ki. Phi ki kmie ki kpa, kyrkhu ïa kine ki khun mynta. Lehse ym dei ki khun jong phi, hynrei kine ki dei ki khun jong ka balang. Kine ki dei ki khun jong ngi, ba kin long ka burom jong ka balang baroh kawei. Kin long ka burom jong ka imlang sahlang. kin long ka burom jong ka jaitbynriew jong ngi, ba kin nang ïoh burom, ba kin long ka burom lem bad ka jingkoit jong U Blei ha ka jingim jong ki. Haleluya, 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 haleluya. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa kine ki khun mynta. Pynshlei ïa ki da ka bor thymmai jong me. Kaba phah ïa U Mynsiem Bakhuid halor kine ki khun mynta. Ai kin nang ïoh bor thymmai halor jong ki. Pynstad shuh shuh ïa ki. Pynkynmaw ïa ki baroh kiba ki pule. Ai kin nang ïoh bor thymmai halor jong ki, Jisu ba ïeit. Pynshlei ïa kine ki khun. Pynkyntang ïa kine ki khun. Ai ba kin lait na ka jingtieng ka jingkhuslai jong ki. Kyrkhu ïa ka jabieng jong ki ha ka kyrteng jong me ko Jisu. Pynshlei ïa ki mynta. Pynshlei ïa ki mynta. Haleluya. Pynshlei ko Trai. Pynshlei ïa baroh kine ki khun ha ka kyrteng jong me Jisu. Pynkyntang ïa ki ko Jisu. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, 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 Jisu. Kyrkhu ïa ki. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, ai bor ïa kine ki khun, ai bor ïa kine ki khun mynta, ai ka bor jong me nang wan thiang halor jong ki mynta. Haleluya, haleluya, haleluya. Ko Mynsiem Bakhuid, pynshlei ïa kine ki khun mynta. Pynshlei ïa ki ïing ki sem jong ki. Pynshlei ïa ki kmie ki kpa ki kseng ki para jong ki. Ba kin dup ïoh to bha, ba kin pass bha ïa ki exam ha kane ka pali. Ai ka bor jong me kan nang trei bha ha kine ki khun baroh. Haleluya, Jisu ngi ïaroh ïa me. Ngi pyndon burom. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, theh sei U Mynsiem, theh sei U Mynsiem, theh sei U Mynsiem ha ki. Ïaroh ïa U Trai, haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, Jisu, ngi ainang ïa me. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Phi lah ban leit phai. Phi la ïoh jingkyrkhu, leit phai da ka jingshlur, U Jisu u la ktah ïa phi. To. Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Haleluya. Ko hynmen ko para, ha kane ka khyllipmat, kito baroh kiba kwah jingkoit jingïa sngewbha ïeng. Kiba kwah ïa ka jingkoit jingïa, kiba pang kiba shitom sngewbha ïeng. Kiba kwah ïa ka jingkoit jingïa. Ngi nang duwai noh ha U Jisu mynta na ka bynta baroh kiba pang. Na ka bynta baroh kiba don ki jingtlot, ki jingduna ha ka met ka phad jong phi. Ngi nang aiti ïa ka met jong phi sha U Jisu. Ka met jong U Jisu ka long ka met ba maïan. Ka met jong U Jisu ka long ka met ba la shah mong na ka bynta ki jingmong jong ngi. Haba U Jisu u la pdiang ka diengphna, u la pdiang na ka bynta ki jingpang jong phi. U la pdiang ïa ka diengphna na ka bynta kata ka jingmong kaba don ha ka kpoh jong phi. Na ka bynta kata ka jingtlot ka don ha ka shyieng jong phi. Haba U Jisu u la pdiang ïa ka diengphna, u la pdiang ïa ka diengphna halor tyrpeng jong u. Haba phi don na ka bynta kata ka jingpang jong ka tyrpeng jong phi. Haba U Jisu u la pdiang ïa ka pansngiat shia, u la pdiang na ka bynta ka jingtah kli jong phi, na ka bynta ka jingshitom kli jong phi, na ka bynta ki tumor jong phi, na ka bynta baroh ki jingshitom ha ki khmat jong phi, na ki shkor jong phi. Haba U Jisu u la shah ïa u sum byndung ha krum jong u, u la pdiang ïa baroh ki jingmong kaba don ha ka met ka phad jong ngi, ban pynkhuid ïa ngi, ban ïada ïa ngi, ban pynkoit pynkhiah ïa ngi. Ko hynmen ko para, pdiang ïa ka bor na U Jisu halor kata ki jingmong jong phi. Lehse phi don ki jingpang ulcer ha ka kpoh jong phi, phi don ki jingshitom ha ka klong snam jong phi, phi don ki jingshitom ha u ryndang jong phi, lehse phi don ki tumor, lehse phi don ki cancer ha u ryndang jong phi, lehse phi don ki jingshitom ha ki kti ka kjat jong phi, phi don ki rum, phi don ki jingpang mad, phi don ki jingpang tied, phi don ki jingpang shini, phi don ki jingpang ksang, lehse phi don ki maw ha ksang jong phi, lehse don maw ha ki pancreas jong phi, lehse phi don maw ha klai jong phi, lehse phi don jingshitom ha ki plakun jong phi, lehse phi don cyst ha ka plakun jong phi, lehse phi don fibroid cancer ha ka plakun jong phi, lehse phim ïoh, phim ju pun khun, wat lada ki doktor ki ong ym don jingduna ei ei, lehse phi don jingshitom ha ka pla jung jong phi, lehse phi don prostate cancer, lehse phi don ki jingshitom ha ki budlum jong phi, ha ki syngkai jong phi, ban ïeng ban shong ruh phi slem phi shem jingeh, lehse phi don ki jingshitom ha ki khohsiew jong phi, ban ïaid ruh phi shem jingeh, ban treh ban ktah ruh phi shem jingeh, phi don ki jingtieng hapoh jong phi, lehse phi long u briew ba don ka jingmlien ba sniew, lehse phi long u briew ba pynsngewsih ïa ki khun baroh namar ka jingkyrni jong phi, lehse phi long u briew bym ju shaniah ïa la ki ïing ka sem, lehse phi don ki daw ban pynbait ban pynjot ïa ki ïing ka sem, lehse phi long domriang, lehse phi long ba jaituh, lehse phi don bun jait ki jingeh. Aiti ïa baroh ki jingeh jong phi, ki jingpang jong phi ha U Jisu mynta. Duwai ha U Jisu ba un nang ktah ïa phi mynta, un nang pynkoit ïa phi mynta, un nang pyllait lut ïa phi mynta. Lehse phi dang kiba wad kam, lehse phi kit ram, ai ka bor Jisu kan nang treikam ha kata ka ram jong phi. U Jisu un thaw lad ïa phi ban siew dep ïa ka ram jong phi. Lehse phi long ki khun samla ba kwah ban im khuid, hynrei bun sien ka wan ka jingtynjuh. Lehse phi long ki khun samla ba ngop ha ki pornography. Lehse phi long ki khun samla ba la ngop palat ïa ka video games kaba pynjot ïa ka jingim jong phi. Aiti ïa kita baroh ha U Jisu mynta. Ai ka bor U Trai nang wan hiar. Ai ka bor U Jisu nang wan hiar. Phi lah ban buh ïa ka kti jong phi ha kli jong phi. Namar ka kti jong phi ruh ka long ka kti ba la pynkyntang. Phi long lyngdoh, phi long nongïathuhlypa, phi long u syiem. Haba phi buh ha kata ka kti da ka jingngeit, ka bor U Trai ka nang wan hiar lyngba ka kti jong phi. Aiti ïa ka bynta jong ka jingpang jingshitom jong phi. Duwai ha U Jisu mynta. Ai ka bor U Trai nang treikam da ka jingngeit, ko hynmen ko para. Pdiang ïa ka jingkoit jingïa halor jong phi mynta. Ai ka bor jong ka jingdum, bor jong ka jingtlot ka nang peit noh. Lehse phi long ba sngewsih palat, ym don jingsuk khyndiat ruh ha ïing. U Jisu u dang weng noh mynta. Un ktah noh ïa u law jong phi, un ktah noh ïa ka law jong phi, un ktah noh ïa ki khun jong phi, un ktah noh ïa ki marjan marpa jong phi, un ktah noh ïa ki kmie ki kpa jong phi, un ktah noh ïa ki hynmen ki para jong phi, ban rah ïa ka jingsuk mynta. Ko Trai Jisu, ai bor, ai bor, ai bor ïa kine ki baroh naduh pli haduh ka jait, ka jait jong me. Ko Vincent Dkhar bakhuid, ko Nicholas Klaus bakhuid, Scholastica bakhuid, John Henry Riang bakhuid, Andre Pio bakhuid, Anthony bakhuid, Benedict bakhuid, Francis bakhuid, John Bosco bakhuid, Francis Assisi bakhuid. Duwai ïa Santa Alphonsa bakhuid, ko Mother Teresa bakhuid, Jawara Kuriakose Elias bakhuid, Mariam Thresia bakhuid, Euphrasia bakhuid, John Paul ba ar bakhuid, John Paul lai bakhuid, Romario bakhuid, Paul six bakhuid, duwai ïa Said, ko Ambrosius bakhuid, Augustine bakhuid ïa Said, ko Martin bakhuid, Cosmas bakhuid, Cornelius bakhuid, duwai ïa Said na ka bynta kine ki khun. Wan ïarap ïa kine ki khun. Wan ïarap ïa kine ki khun. Kyrkhu ïa ki, pynkhlaiñ ïa ki, pyllait lut ïa ki na ka jingpang, na ka jingkylla mynta. Ai kam pynlah ha ka kyrteng jong U Jisu. Nga hukum ïa ka met ka phad, nga hukum ïa ka mynsiem jong phi ban ïoh bor mynta. Ha ka kyrteng jong U Jisu Nasaret, ai ba phi nang ïoh jingkhuid mynta. Ai ba phi nang ïoh jingkoit jingkhiah mynta. Ha ka kyrteng jong U Jisu Nasaret, ai ba phi nang ïoh jingkoit mynta. Ko Jisu, kumba la pyrta ïa u Bartimeus, ko Jisu khun Dabid, to isynei ïa nga. Ba ngi la sangeh, ba ngi la ong, to ngi mat biang. Ko Jisu, ai kine ki khun ki nang ïoh bor. Nga hukum ïa ka jingniang ban phet. Nga hukum ïa ka jingpang ban phet. Nga hukum ïa ka cancer ban phet. Nga hukum ïa ki tumor ban phet. Nga hukum ïa ki ulcer ban phet. Nga hukum ïa ki jingtlot, ki jingjaituh ban phet. Ha ka kyrteng jong U Jisu Nasaret, ai ki nang ïoh jingkoit mynta. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Power, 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 power healing. Power healing, Jesus. Power healing. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Jesus. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Treikam halor ki khñiang jong ka cancer mynta. Treikam halor ki khñiang jong ka cancer. Treikam halor ki khñiang jong ka tumor. Treikam halor ki jingtlot ka sing, jingtlot ka dohmet, jingtlot ka sniewdoh, jingtlot ïa ki thied, jingtlot ïa ki shyntur, ïa ki shkor, ïa ki khmat, jingtlot ïa ki mat, jingtlot ïa ka met ka phad baroh kawei. Treikam ha ki ïing ka sem, ïa ki kamai ka kajih jong ki. Treikam ha baroh ki bynta kiba sngewtieng, ki sngewkhuslai, ïa ki met kaba tlot, ïa ki kosti ba tlot, ïa ki kti ba tlot, nang ïa bor mynta. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. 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 Ko hynmen ko para, ngin rwai shadkmen. U Trai u dang ktah, u dang pynkoit ïa phi, u dang pyllait lut ïa phi, u dang pyntngin ïa phi, u dang pynthymmai ka jingim jong phi. Long kiba sngewnguh ïa U Trai mynta da kaba rwai shadkmen ha khmat U Trai. Ka met jong nga ïaroh ïa U Trai, ka met jong nga ïaroh ïa U Trai, ka met jong nga ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, haleluya. Ka met jong nga ïaroh ïa U Trai, ka met jong nga ïaroh ïa U Trai, ka met jong nga ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai. Jingmut jong nga. Jingmut jong nga ïaroh ïa U Trai, jingmut jong nga Jingmut jong nga ïaroh ïa U Trai, jingmut jong nga ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai. Ka sur jong nga. Ka sur jong nga ïaroh ïa U Trai, ka sur jong nga ïaroh ïa U Trai, ka sur jong nga ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, haleluia. Ka sur jong nga ïaroh ïa U Trai, ka sur jong nga ïaroh ïa U Trai, ka sur jong nga ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. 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 Sngewbha ban shong. Ko hynmen ko para, ngan pule katto katne tylli ki jingleh bor jong U Trai, jingleh kam bylla jong U Jisu hapdeng jong phi. Lai ngut kiba dang ïoh ïa ka jingkoit na ka jingpang tyrpeng jong phi. Ar ngut ba don ka jingpang ha ka kjat jong phi, sla kjat jong phi, right ïa ka kamon jong phi, U Jisu dang pynkoit. Ar ngut ba don ka jingpang ha ki shkor jong phi, U Jisu dang pynkoit. Lai ngut ba don ka jingpang ha ka kli jong phi, U Jisu dang pynkoit. Ar ngut dang ïoh jinglaitluid na ka gastric. Ar ngut dang don ka jingshitom ban ring mynsiem, U Jisu pynkoit. Lai ngut ba don ka jingtah ha kpoh jong phi, U Jisu pynkoit. Ar ngut dang ïoh jingkoit na ka jingpang ring. Iwei i dang ïoh jingkoit na ka kti. Iwei i dang ïoh jingkoit na ka shadem jong phi. Ar ngut dang ïoh jingkoit na ka ryndang jong phi, na ka liang ka diang jong phi. Iwei ba don ka varicose vein, kane ka long ka jingtah ha ka kjat jong phi, ka varicose vein ngi ong, phi dang ïoh jingkoit. San ngut dang ïoh jingkoit na ka jingpang syngkai. Iwei dang ïoh jingkoit na ka kli, kane ka long migraine. Iwei dang ïoh jingkoit na ka kli bad ka ryndang jong phi. Iwei pat dang ïoh jingkoit na ka spondylitis. Iwei dang ïoh jingkoit na ka burlum jong phi. Ar ngut ki khun kiba don ka jingtlot ha ka pule ka kot, U Trai u dang pynshitrhem ïa phi, u dang pyllait lut ïa phi na baroh kata ka jingtlot. Iwei don ka migraine headache dang ïoh jingkoit. Bun na pdeng jong phi dang ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah na U Trai. Iwei ba don ka tyrsain ha ka kjat, ha ka mon, ha ka diang jong phi, U Jisu u dang pynkoit. Bun na pdeng jong phi phi la rai ban kyntait ïa ka jingsniew. Don kiba sngew ba phi la ïoh ïa ka dohnud kaba kham sting, ba laitluid na ka jingkhiah ha ka dohnud jong phi. Ar ngut don ka jingkoit na ka liang jong ka shkor kamon jong phi. Bad U Jisu u dang kyrkhu bad pynthymmai ïa katto katne ïing ka sem na ka jingbrai. U Jisu u dang pynkhuid ïa ki ïing ka sem jong phi. Mynta ruh U Jisu u dang ong, don kiba pang kli, U Jisu u dang ktah ïa phi. Don bun ki khynnah, ka dei kane na ka bynta ki khynnah ba pule kot, shitom ban pule kot, U Jisu u dang ktah ïa phi. Ngi nang ïaroh, ngi dang pyndon burom ïa U Jisu, bad ngi nang kyrpad ruh artat ba un dup kyrkhu ïa ngi iwei pa iwei ha kane ka por, ha kane ka sngi katba ngi la wan. To ngin dem khohsiew, ngi nang ïoh pdiang ïa ka jingkyrkhu na U Jisu. To ngin dem ngin ïa To ngin ïa duwai. A Blei, da kane ka sakramen baphylla, me la buh hapdeng jong ngi ka jingkynmaw ka jingshah shitom jong me. To ïarap ïa ngi ban burom ïa ka met bad ka snam jong me, khnang ba ngin ïoh barabor ïa ki soh jong ka jingsiewspah. Me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Shimti ïa ngi, shimti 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 Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ko hynmen ko para, mynta ha kane ka por phi lah ban sei ïa baroh ki tiar kaba phi la wanrah. Nga la ong ruh ïa ki nongrep ban wanrah symbai, kito kiba la wanrah symbai ruh phi lah ban sei na ka pla jong phi. Bad kumjuh ruh ïa ki statue, ïa ki rosary, ki kulom jong phi ruh, ïa baroh ki medal, ïa ki dur, ki kot jingrwai, ka um, ka umpynïang baroh, mynta sei phi lah ban rah khyndiat, kito kiba khiah palat phi lah ban shu buh noh ha ka kti jong phi, kito kiba don phi lah ban rah shajrong, ngin sa duwai noh mynta. Rah shajrong, kito baroh ki tiar ba donkam kyrkhu. Ko Trai Jisu, ngi sngewnguh ïa me na ka bynta baroh ka jingai ka jingkyrkhu kaba me la teh halor jong ngi ki khun. Ko Trai, kine ki khun ki la wanrah ha me ïa kine ki tiar da ka jingngeit. Kyrkhu ko Trai ïa ka um, ka umpynïang, ki dawai kiba dih, ïa u symbai, ïa ka khyndew, ïa ki kot jingrwai, ki dur, ïa ki statue, ïa baroh ki jingdonkam jong ki, ïa ki kulom jong ki, ïa baroh ki dur kaba ki pyndonkam. Ko Jisu ba ïeit, me nang kyrkhu kyrdoh ïa baroh kine ki tiar kaba kine ki khun kiba wanrah, ba kin dup ïoh jingkyrkhu. Da ka jingngeit ki rah sha me ko Jisu. Me nang teh ïa ka umjer ka jingkyrkhu halor kine ki tiar, ba men pynlong ïa kine ki tiar ba la kyrkhu, ba la dap da ka bor jong me. Ai katba ki peit ïa kine ki dur, katba ki peit ïa kine ki statue, katba ki duwai ha khmat kine ki statue, katba ki pyndonkam ïa kine ki rosary, katba ki pyndonkam ïa ka um bad ka umpynïang ban kyllan ban synreit ha ka met ha ka ïing jong ki. Ai ka bor jong ka ba men nang pet krat. Ai ba kin long ki khun kiba laitluid mynta. Ai ba kin nang ki khun kin ïoh ïa ka bor. Katba ki leit rep ïa u symbai, ai kin nang seisoh shibun ha ka khyndew jong ki. Ai ba kin nang duh bam duh dih ha ka jingim jong ki. Ko Jisu, ba long ka bor ha ka kyrteng jong me. Ko Trai, da ka bor jong ka Deuteronomy 28:1 haduh 9, nga kyrkhu ïa baroh kine ki khun, baroh ki tiar jong ki, baroh kine ki jingdonkam jong ki, ha ka kyrteng jong U Jisu Khrist. Ai baroh ki jingsniew kin pet krat na kine ki tiar. Ai ba kine ki tiar baroh kan kylla long ka sakramental ba la dap da ka jingkyrkhu ka jong U Trai. Ai ka bor U Trai kan nang treikam ha ka met jong phi, ha ka ïing jong phi, ha ka ïing ka sem jong phi, ha ki khun ki kti ki jong phi, ha baroh ki kam ki jam jong phi. Ai ka ksuid nang pet krat na ka met jong phi. Ai ka bor jong ka jingdum kin nang pet krat. Ai ka jingshai jong U Jisu Khrist kan wan hiar halor jong phi. Ko Trai Jisu, ha ka kyrteng jong me nga kyrkhu ïa kine baroh. Ai ka bor jong me nang sah bad shong sah ha kine ki tiar baroh. Ngin shim ka number 58. Ka number 58. La ma u sim diengphna maïan, ka ïeng tyngshaiñ ban ai jingim. Namar jong ngi u la shah ïap, ba da jingïap ngin dup ïoh im. Halor diengphna u sum u dum, na krum la plie ka mih wahdur. Bad um bad snam ba khlek ituid, un saw ka pop ban duh saiñkhuid. Ko diengphna ha pha urlong, ki ktien da bim uba kulai. Hapdeng ki jait bynriew nuding, u Blei un jop bad un synshar. Ko dieng kyntang, ko dieng jingim, ba thoh sawdong da snam u sim. Suk ka shadem jong pha ba biang, nongseng jingim haba wan ïa. Suk ki sangti ba piar jong pha, ba rah ka met u khun u briew. Kata la jur phylla ba thew, ka jingsiewspah ka jaitbynriew. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ko hynmen ko para, ka convention ha u bnai ban wan ka long ha 9 tarik. Bad sngi U Trai ka dei ka sngi U Trai Slatlai. Te u provincial jong ngi un sa wan pule mass. Ka dei ka sngi ba nyngkong u provincial jong ngi wan sha ka retreat center. Bad phi lah ban khot bun ngut. Bad haba u wan phi dei ban pynshlur ïa u ba un dup lah ban sanction bun ki jingtei ruh. Haba u ïohi bun ki paid ki shim bynta, te ka bor U Trai kan trei bad un sa pynkloi ruh ban tei ïa ki ïing ba donkam ban ïalap ïa ki retreat, residential retreat kiwei kiwei ruh. Te phi dei ban wan bun ngut, khot ïa ki paralok jong phi ruh ban wan bun ngut mo. Pynleh. Te namar u dei ban ïohi ba kaba u dang pynshlur ïa kane ka center ka long kaba myntoi ïa ki paidbah, dei ne ym dei? Te na kata ka daw u dei kli duh jong ngi un sa wan pule mass ha ka 9 tarik. Nangta, kaba ïadei bad ka jingwan duwai pynkoit sngi Palei naduh 10 shiteng, kito kiba kwah ban duwai pynkoit phi dei ban, kata ka long ka sngi ba ngi don ka jingduwai kyrpang na ka bynta kiba pang kiba shitom, sngi Palei. Bad 10 shiteng, nat 11 baje ngin sdang. Kata ka mut 10 shiteng phi dei ban wan duwai rosary, nangta 11 baje ka sdang noh ka jingmane sakramen ban pynkoit pynkhiah. Bad kiwei ki pat ki sngi kiba wan, sngi Saitjaiñ yn ïai wan shuh namar ngim don bun sien, ngi leit sha kiwei pat ki parish, lada phi wan phin ym lap briew hangne, lehse ngin don ki father. Nangta kiba wan kiwei pat ki sngi ruh phi dei ban wan naduh 10 shiteng haduh 1 baje, kaba mut phi dei ban poi shane shuwa ka dar shiteng ei ei. Lada phi wan hadien pat lehse ngan leit shawei ka program, te phin sa pynlut ïa ka bai kali bad phin sa sngewsih phi ba phi. To ki don kiba wan kyrpang phi dei ban phone shuwa, lada phim ïoh phone shu text message, kham suk ban text message namar haba nga dang duwai hangne ki briew ngam ju rah phone. Te lada phi phone 10 sien ruh phin ym ïoh kren. Sngewthuh, hynrei lada phi text message ngan sa ïohi ïa ka jingthmu jong phi, ngin sa buh jingthmu. Sngewthuh, kaba kongsan eh ka long ban ïa phone, text message, WhatsApp ne ïa ka SMS. Namar ngan ïohi ka jingthmu jong phi, ngan pule, lada donkam ngan sa pynbai noh ïa phi ïa ka phone, mo? Sngewthuh ne em, kane ka long kaba suk. Tang bun nga ïohi bun ki miss call ïa noh, ngin pai, ngim tip shuh, ngim ju pynbai shuh bun sien. Lada pynbai ruh teng teng ka poi sha kiwei pat ki briew, ka long ka jinglarai noh teng teng. Sngewthuh ne em, te na kata ka daw ngam ju pynbai shuh mynta haba nga ïohi miss call. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Bad kawei ruh, haba phi wan shane, wan beit sha ïing mane. Wat nym leit sha ïing sister, don kine ki sngi, don ar ngut lai ngut, shynrang ki la poi shaduh sha ïing sister sha jrong ruh. Ïa ki, kim shah ïa ki sister ban rung sha ka kamra thiah jong ki. Hynrei don ki briew ki la leit wad father hangto sha ïing sister, ka long ka jinglarai. Te kiba wan duwai, shong beit ka ïing mane la plie, rung beit, te nai wad shuh, ngi tip ba dei ban wan peit ïa phi, ngin sa wan peit. Sngewthuh ne em, ym donkam ban leit kylleng kylleng shang ban peit wad, kan sa long ka jingma ruh khyndiat. Sngewthuh, U Trai un kyrkhu ïa phi, kito kiba lah ban ap, U Trai u la kyrkhu ïa ngi da kawei ka kali thymmai na ka bynta ka kam ministry ban leit ïalap. Te kito kiba lah ban ap, phi lah ban ap hangto, ngin sa kyrkhu noh ïa kane ka kali thymmai jong ngi. Te sngewbha don lang bad ngi ban kyrkhu ïa kane ka kali ruh, ynda phi la mih shabar. Namar kane ka long ka jingsponsorship na u Credo jong ngi, Superior General u la ai na ka bynta ka ministry ïalap ïa ki ktien U Trai. U Blei un kyrkhu ïa phi. Bad kawei ruh, lada don mano mano ba kwah ban kam shakri ïa ka retreat center, lada dei longkmie, longkpa, ne ki khun samla, phi lah ban ai kyrteng ïa u Bah Marcel, ne phi lah ban phah message ha ngi ruh, Father, nga kwah ban ïatreilang bad ka retreat center. Namar la ki parish ngi kmie lynti ar ngut lai ngut kiba long ki paralok jong ka retreat center, khnang ba ngi lah ban ai khubor ïa phi, ngi lah ban pyntip ïa phi, bad ngi khot ruh teng teng ïa phi ban ai ïa ka kynja training, kynja jinghikai ruh. Sngewthuh ne em, te kito kiba kwah ban shakri kum kane ka dur, phi lah ban ai kyrteng, U Blei un kyrkhu ïa phi. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Kumba la long mynta, mynta bad barabor.